jong Iyo ya ka jing jong pu ai hangi Daka mo jong u play jong Daka berpen Iyo ya ka jing jong pu ai hangi Daka mo jong u play jong Daka berpen Ginam so akapi Ishanya akapi Lugan Tadi jong Balong jong Kelas biar kaji jong Iyo ya kaji jong Jong purai hari Naka mo jong Upegi jong Naka berpen Inam so atapi Ishanya akapi Lugan Tadi jong Balong jong Walaupun kejing pencoy kejing ele kejing im jung ye hari mengisang ya hakitin jong play kin yo kejing jom tung yo shu man ye so lang ban ngi kejing rwai na kejing ashim sem grambar basan phuwei Kining lu par samla ke bosong long lai lut ke la ban yeng lang ban ngi hoi ngatip ma de bam ja de bisa telot kemet jingi la ban yeng de khnang mam la man lai mshok sam thia tang yo ban yeng lang ma ni kapor yo ban rawai yo man lek kemen bor utrai ke jing rai hoi don bor ba batri kamba ting yo ban yeng lang ni ke jan min ke ban rai ni jing bai kong phikwa man lai na ke jing kit jong kapop don bor hakasnam bor ba hakasnam
kabasan Nong bok wan sai Maroti bok chong di Don bor hakasam Bor ba hakasam Ka ben miknam Wan sai di bok chong di Don bor ba lam Asimulay ulit ang kabasan ng pabansay Nong bok wan sai Maroti bok chong di Don bor hakasam Bor ba hakasam Gaben biglang Bansat di bok chong di Don bor hakasam Hakasam Don bor ba tre gampa Hakasam Kukun ng ro Don borba tre kamba agas ng podo kunang ro. Don borba tre kamba agas ng kukunang ro. Don borba tre kamba agas ng podo kunang ro. Atas ng podon kumangrot Agas ng podo kunang ro. Atas ng podon Agas ng podo kunang ro. Amen. Tôi bây giờ lòng yêu rồi try. Ia suat meng seseng kali kijing ruang kijing bong. Ilong shipai, babha ki shipai belas yuspa ukris. Sama tutur, syatma yele de kajing shilur. Ilong di shipai babha ki shipai belas yuspa ukris. Idon hamaran mabanyale ya usarka. Ibor kapok jing pensyon. Ibuat kapok jing pensyon jing pensil ikuryani. Nabot kaslang kakidublay ninjot ya. Seseng ilong shipai babha. Ilong di shipai babha ki shipai belas yuspa ukris. Idon hamaran mabanyale ya usarka. Ibor kapok jing pensyon. Ibor kapok jing pensyon jing pensil ikuryani. Nabot kaslang kakidublay ninjot ya. Sama tutur syatma. Sama tutur syatma Yalena ka jing shlur Na jing yasha Jing yai he At ka jing dwai Ngin tu Người ta đang sinh ilong shipai babha. Ilong ki shipai bapa ki shipai belas yuspa ukris. Ilon hamaran mabanyale ya usay ka. Ibor kapok jing pensyon jing pensil ikuryani. Tabor kaslam kakidublay ninjot ya. Seseng ilong shipai babha. Ilong ki shipai bapa ki shipai belas yuspa ukris. Ilon hamaran mabanyale ya usay ka. Ibor kapok jing pensyon. Ibor kapok jing pensyon jing pensil ikuryani. Tabor kaslang kakidublay ninjot ya. Rồi sama tutur syatma. Sama tutur syatma Yalena ka jing shlur Na jing yasha Jing yai he Ka jing dwai Yin tu Ruang tur yale. Tu Tu Yalena
api baru apa samla nama kene jinga sing di jinga sing samla aku api merwai ni ka kharas mong samla tutur se thama yele ta ka jing slor ngidon hamaran thama banyele shibun langidon ha college lagi no hakam ka jam lagi no jing tre shibun ke jing ele ha ka jing im ke jing ngidon mata hamaran thama aku api baru apa samla mi yorwai tang ni kharas intem tang gitar kalau gitar balik pada samla ke jong samla tutur shatma Sama tutur Kamjam Tur yale Utroy la pen thamai yengi ya ka jing long rim barim jingi bodo pelong jing thau thamai nge piang roi nge jing roi ka bang ji men pen thamai na du bo try la pen im yengi pen im ye ka man siam Nadu botrai ula penim Nadu bautrai ula pendim Pendim ya kamensir Jingkalaki wan haka jingim La brejing long barim Betsim ako yuyalam Ka jingim jongim At milam Ilong ki jongim Sisi nadu botrai la penim Nadu bautrai ula pendim Pendim ya kamensir Jingkalaki wan haka jingim La brejing long barim Betsim ako yuyalam Ka jingim jongim Pat mentah Ngilong ki jongim Yung kay cross ilong ching thao Palenti kumogin yan Ini palenti kumogin Badim ha birthday In the legend road But in jamu play Di pasya neng syate Nama hukum ka birthday Kim don don Gidom la Tenjan ya nishu Senyorin hot kabar Palenti kumdunia Baim ha birthday
Balasils maeyangi Nakaching ai Badilong Shishagi Jongule Yo mình thắp cái đi dòng ý Badilong Shishagi Jongule Badilong Shishagi Jongule Badilong Shishagi Jongule Kapag kapol ka ng siya ini Ini yung siya yung rawai Katut ni jing rawai Dikinang yung prasamla Kibaw sa utat Kilaban siyong ma Dikinang yung prasamla Kibaw sa mga ngadang samla Yung maniyang yung manerawai ma Lain na ito yung prasamla Kibaw sa utat Balaang asong kajing ang longsyo Kilaban siyong Dikin samla Kibaw sa utot ba Dang rahem kaman sim Yung maniyang ma Yung ang pambor ino Yung maniyang ma Yung si dong Gajing panglang kajong Umlak maniyang slam Yung mlak pambor Kata ma Yung manerawai ni gajing rai Kabang jing rai Money kun long bron. Kini kalong uji pentim. Aradan kebiok tam ushabi kali. Wadan kitchen batok rani motor. Sobas penpoy sepulpit. Saya sin ong diang ushabi kali. Badan kitchen betul rani motor sobahan perempuan syapulpit. Akmi ukul lang produblay Upalapati po kabun ngan mani Ngan mani Unsawan pagsisyar barong Unsawan pansisyar barong Kung unong siya ang syunong ba ngan mani Pastangan jinsi akmi kulong roblay Akmi ukun lang rodublay Ubalapati po kabun ngan mani
sawan ban syar baro Unsawan ban sensyar baro Kung ulong jok om syu ulong bangan mani Kan mani Mai mani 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 Ngan mani ukon ng ron Ngan mani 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 Ngan mani ukon ng ron Ngan mani Angel habane kiyamani Angel habdeng kiyamani Ubakun nilo Ngan mani oi ko sikin dam ni yun pla Kosilkin dem teliyun ta Ang hauni ukun lang rachang ple oi ngan mani Ngan mani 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 Ngan mani ukun lang ron Ngan mani oi ngan mani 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 Ngan mani ukon lang ron Ngan mani binong pati atray ule jongi Bilang bade atray duglay jongi Panyo Yata puro Nabalataw mami Kiye Paro Nabang cukut Syabong cukut Yami Dan mani Angan yaro Simpu try kitry halol Paro Mani Mani Ngan mani ukon lang ron Ngan mani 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 Ngan mani ukon lang ron Ngan mani ngan mani ko lang ron Ngan mani ukon lang ron Ngan mani yo wai sa ta be jing na bang sim jing em jong yo wai tai sten ni jong sim jing em jong sim jing Im jong atray Ben ken tang lut shim nga sim bit ki jong ai pen ki Shim ki jong apen ki Laka jing i jong mi
yang aha poliu baik berkut panas na pulang perik try lawan kami na ai tiada di chulong ngan long tang trong ni boleh berkuih pi soal jauh. Apriang subhai pi baro, ki parabanget, ki rangba, ki long kumi, ki long kpa, ki hep ki beret, bat kam tam ye pi samla, lai wan lang sin youth conference, ajar arpun rio, ublen kurkui ngilang baro, akan iga janmit, bamintang. Apriang subharu, inong keren yang iga janmit, i Dr. Meras Tarani, ba plat por bandon, bat ngi ban sam ketin kejong blay. Tinya beteng kejing syakri kejing seng kejongi in rai kejing rai sau spa sau puwe kadkot bong kumni Chris u kapten don bor u yelam yangi enom keren dong bukot yangi langim yoi burom dengan yo hadin tongin bur klem kendran din syaprang u hukum utrai syaprang syari jingkular syaprang jing sawa kan riu sisya ngin job But Jesus iam to kum kisamlah say sini yang lang nya roi na kejing roi pada dap kene kejing roi ngaso bahaban khon ya ikong joyfulness rani ban please dang but doai kejing roi ba so spa sapuwe Sukap tendon bor uyanang yangi Tenong tendong habukot yangi Langim yo ibulong pangin yo hadir Rogin butet kendran din Syaprang uhukum utrai Syaprang syari jingkulan Syaprang, jing sawakan bil Sisangin cepat Yesus usir Lasaikan ulang Gelang pun hajar Abangi iskem Yesus undang-undang Kajing syurni kawe Wan lampu mensir Inang yai bukan syakti Syaprang, uhukum utrai Syaprang, syari jingkulan Syaprang, jing sawakan bil Sisangin sopan Yesus Kawe lama jingjong Kem sangikan her Kakakut usoy dan Tong in bên ra Bên sắp tên bác rào ta Ơn cho quyền thay liệt Trình chạm cho vô nghiên buồn đi Syaprang Hukum utrai Syaprang Syari jingkulan Syaprang Jing sawakan bil Sisangin coba Jikwen ngin mulang nyawat patpapeng Risalang parosya minong syunong neng Ngin benadit pensangin Syaprang uhukum utrai Syaprang syari jingkulan Syaprang jing sawakan bil Sisangin cepat Yesus usir
hashwai ka bangan yo ban pandamai kijing duai ngi ban puli khnia na kitien ke jong blei ngan puli na artly ki bentan kitien ke jong blei ngan puli na ka thim ya ka bala bo da ka jising samla ya ka bala pensong nong rim na ka sithi shaki nong Ephesus kala nong ka besau ka dikot ka ba ship ho hadu ka ba khat lai di uta ubala wan hiar ulong uta uju ubala kiu ru kham shajrong e ya ki beneng baro ba unyo pendak ya ki e baro bat ulat hong ya ki wei banlong ki apostol bat e ki wei ki nong et ho lopa bat e ki wei ki nong et ho khana bat e ki wei ki nong sharai bat ki nong hikai ya ka ban penjanai ya ki riu khut ya ka jing trai ka jing shakri tien blei ya ka ban te ya ka met ukris tat anda ngin yo poi baro sha ka tai ka jing long ka wei ka jong ka jinget bat ka jong ka jing tip yo khun ublei hadu ka jing long rang ba bha hadu ka jing thau ka rin yeng ka jing dap ukris nganya ban puliru na ka sithi shikinong korin ka sithi ka baning kong shikinong korin ka nong ga ba khat ar ka de khot ka ba khat sa hadu ka ba ar phuwe na markata ka met kamlong tang sid khot henry shibun lada ka kjat kan ong na ba ngamlong ka kti ngamde ye ka met nakata kamde ye ka jong ka met ba lada ka skor ka ong na ba ngamlong ka khmat ngamde ye ka met nakata kamde ye ka jong ka met lada kata ka met baro ka long tang ka khmat hatu hangru ka long ka basngo lada baro ru ka long tang ka basngo hatu hangru ka ba iu henry menta ublei ulabu bet ye kita ki khot ka wei pa ka wei na ki ha ka met kat kumba ula sngo bhahi bat lada kita baro kilong tang sid khot hatu ha ei kita ka met henry menta kilong shibon ki khot henry tang ka wei ka met ti kata ka khmat kamla ban ong ha ka kti ngam don kam ye pha lemni pat kata ka khli kamla ban ong ha ki kjat ngam don kam ye phi ngi iblen kut khun dei tin de on poli ten pedam nai ki jing doi ngi dap da jing sngongu ka ba kraw ye me blai bu pa jing ba hap deng ye ki jing loreng kat ka jami atrai ba de ki jing gur khu ki jami baro ki me na the hap deng jong i trai nadu ki sngi ke bila ban sedang ye kan ki jing youth conference kan trai be it jonga nadu men sngi tho ding kan trai ki jan me jisu be it jonga hadu mendin ka sngi set jan baro shi sngi kan try be it jonga ba mendem step lukum ju try but hadu kani ka khel mat ka bamenta kan ko try ya ka basa shi sin pa try be it jonga me lum lang ngi kan ko try kum ki khun samla try be it jonga jong ka Shillong district kan ko try be it jonga ya ka bengen yo man shakri pat imi kan ko try hai ni ka por ka bamenta chi su be it jonga ngai ngu ki jinggur khu ku chame mela the kan ko try be it jonga ling ba ki artli ki sngi kan ko tab ngan long kini kijing shakri kin ko try ngeli shibun kin ko try kijing kur ba kijing hikai kin ko try kemena ka tien ka jomi kin ko try ji suba it jonga but ko try ngi dan hakini ko por hakini kijing seng kin ko try ngi shibun ki pras sam like ba wan hakini kijing seng try ba it jonga ngi wan like jong kijing sam like kin ko try ngi balang ki ba pero peg ban po jonga ni ka district a try ba it jonga nga duwai ablay ba it men kur kin ko try ngi baro kin ko try ki pras samla jonga district Shillong barok ko kin ko try the bats kem ye ka jingem ka jing kin ko try bengela ban long klan kin ko try ban shakri me ha ki por baro jing ka jingem ka jingin klong klan ha ka jinget ka jing kin ko try ba ngelong ki ta ki bayai kin ko try ha ka jinget ka jing kin ko try ji su ba it jonga nga duai ru kin ko try le se ki don ha ki just seng kin ko try ba it jonga ki wan ring kat ba ki jing kit ki ba khia kin ko try ki ba ngam la ban tip ba mangi we pi nyam la ban tip kin ko try ngi dan
lagi jang gejang kejak denti ke jing em ke jing ko pa bit jonga mi metip di kita kejak denti ke jing ken ko try chi su le si don ken ko try ke bara ni ke seng try bit jonga ke badan ken ko try ke jing do jing kermen ke jing em le ni try kita ke ngosi ken try bit jonga ngaduai ablay bit jonga me ko try men ai ki kita jing kemen ba kata jing sok ken ko try ba ka perthai kanum la ban ai ken try bit jonga ba nang kita kita do ke jing kermen ke jing em ken ko try tapen kan mau ki kan ke jing shakri ni je seng kan ko por ken ko try pa melong ke jing kermen jong ke jing em ke jing isha ka buram ken try bit jonga le si don ru kan ko try ni je seng ken ko try ke ba wan ki ba kan do ke jing ke jing le ke jing em ke jing try to long ka bor na ga benta jong ki ken ko try ba to bat scam ki apren kita ke jing bara apren kita ke jing le ba ke jing tenju jong ke jing em try ba le si don ru kan ko try kan ke seng ken ko ta ki prasam lai go na kan ko por ken ko try ki barang chngai na ka man ga jong me try be it jonga ni doi kerpang na ka na jong ki try ngai ngu e me be ki dana kan ki seng try be it jonga ba try nga doi believe it jonga e ko ba me ko try men grand but men kta e ki kan ke jam met kan ko try be kan ki seng kan ko try ma ka tien ka jong me kan ko try ba ba men sim o jong me kan ko tanya pen kan do e ki kan ko try ba men sim o jong me believe it jonga ba ko try kan sam sok ban shong ni je sam chu shong kan ki ben kan ko try be it jonga le ba men sim jmi open kren ki ben kta e ga not ka jang ki kan pen e ala ga jang ga do not kin ko try en re jisu kan ke bla kloy ben it ala ga jang ga jing em ga jang ki ban padiang gi me kan ko try ku try bu nang pen em ga jing em ga jang ki kin ko try khna bi kan na ni shakmat kin ko try kan ban em ni ga jing em ka ba jap thiaw kin ko try ko bingila wai kin jisu be it janga try ga dwai ru kin ko try it janga na ga begin ga jing shakri baro begin yo aga ko por kin ko try lauren kat kin ko try ko khu gi jing rwai yi gi jing dwai baro begin yo ban long hai kan ge seng hai kan por ko men ta kan ko try lauren kat lem ru nam tau shakri u jong mi be lam ge seng tribe it jonga lauren kat ba ko worship team ka be lam ge jing rwai baro tribe it jonga pen sle eki but tap ki da snam ga jong mi na do klik hadu ke jat tribe it jonga lauren kat be khobor jing jing rwai begin sio ana ge seng samla bro artli a tribe it jang ker khu ye ge jing rwai ge begin sngaw ge ko por kan ko khobor na kam ta jong kin ko ta bat ker khu ker pang na kam ta gi to ke ben si ban ai ye ko khobor jing ge jing rwai nang ker khu ye ki nang bat scam ye ki bat nang ra ye ge jing em ge jing kin ko tribe kin la ban ram de ke teng ge jong mi ni roi ker pang ru ka tra ji su na kam ta shakri u jong mi ben sia ban kren ke tien ge jong mi ne ko por kin ko tribe it jong ben sle i ru try men sim ba khot jong mi a believe it jong pen dap i ka bor ge jong mi da ka ding men sim ba khot jong mi a tribe it jong ke ai ben kren ne ge jong mi try ka lang ge jing ker khu na ka ben ta jong kin ko try ba loren kan la jing i ru kum jo ke ben ge seng baro kan ko try ki sam lai ki long kami ki pa ki khna ro kum jo kan ko try i rap ngi bengin la bengin snga bengin shashkor ka tien ka jom me kan ko try bengin ai jo kai ka tien ka jom he ka donut ka jangi bat ko try ka tien ka jom me ka tangen ra nang ni kan ko try ina pen kam ro ka jing em ka jangi ka baman la ka singi kan ko try bi bengin la balong ka ta ka jing shai shiki way pat kan ko try nang bat scam yangi ka bi kon samla try bi et janga bat nang ker khu sing samla district kan ko try bi et janga ki EC members kum jo kan ko try baro kan ko try na IT hamishim ye kan ko por kin shakri baro kan ko try bingin yo agan ko por ngapen kin tang lot sham yet roh ngai men sngowengi de ka jinget ngat wai ngapan kin baro ka kerteng ga jung Jesus Christ na penem jengi men da ba suduki bam bam je ko ngat wai amen. Kubleshibun kong joyfulness rani ya ka jing please tang badwai ikong joyfulness ide iwen isi member jong district Shillong teni nya ya chkhmat ka jing seng jingin roi ka jing roi ba so spa nyu pulai ka dokhat bringkong bong kumne ko jisu banga ie ngashania tang hame to penya ka jing em jonga ngam song tho bat ngam nang ba ka jing em ka song thang to yelam ajing shai troyanga ngathelut haki kijat kading pna to penyat kat ba memon yanga kading pna nganyai ba namar jong me ngan sha ngan but ye metrai da shisha kajing roi ka ba saus pa nyu pulai in roi kum kajing doi ye kani kajing roi
Yesus bangai Nasyanya ang hari Tu penyai kajingin Jonga Nam suku banang nam Kajingin kasokan Tuyanam ajing syan kayangan Gatirun hakik cat kadinta Tu penyat kat pamimon yangan Kadintangan yay ba Na marjong mingan siya Kan po yabitran Dashisha Kachingin tikado Senja birthday baku Kaching shy trong kasem kami Asyusot ng hangin ay tilod yaradi Kuyarap ng suku kanyadi At tilod hakik cat kadikta Tu penyat kat pamimon yangan Kadintangan yay ba Na marjong minan siya Kandun yabitray dashisya Tangan sim kapultang Lejong nga Wanido ay po Pagkasigan samsam Ajing pray kempendem Kan syubur Tang yamin Man kipor At hilod hakik cat kadikna Tu penyat kat pamimon yangan Kadiknangan yay ba Na marjong mingan siya Kan po yawitray dashisya When you're on your bed Papendu jingkermen Jingsyanya ng amin kasken Arambut na nongkyo Lakasyay ikado Nujisu kajingsu karasyen At hilod hakik cat kadinta Tu penyat kat pamimon yangan Kadintangan yay ba Na marjong mingan siya Kan po yabitray dashisya
pensiun juga. Man berwai ini jeng ruai. Kadang ka bor juga. Kadang ka bor juga. Meski thọ điền, cả bên này phai năng nề, bị chơi hiền. Ada ka kali ngian, bagi ding para samla, ngi kiu lang. Ngi put na rin no block tu mah. Ngi put na rin. Am tik tik bisong lang ba nga ki in em. Kali kang thai sen rang. Kia pas bila biar menjadi kadang ya kali. Kim tip te ki pras ki samla chung kim tip. Ni right when you lo yong berben ki khot kim tip bagi khot. You lo yong berben. Para banget. Haying jungi. Haying jung pi. Lada don ba ina duai bun sien te. Ki duai kini ki ju. Kim tip bagi khot you lo yong berben. Kim tip bagi ngam. Akajing pensyoi setan. Lada don haying jungi. Haying jung pi. Kiman ki para jung pi. Ki mei ipa jung pi. Kaya por jeng jar. Aja ke ben let kajat ke ding pna. Ni wat i belor kiat. Apor jeng jar. Aja ka ben let berduai. Ni kwa si puff utuh stuff. Aja ka bangi ong ba ngelit kamak jong try. Yang ong ada idan pisah kan kata kan kapiang. Ladangan dan sikrur. Kelabiang yang kelasuk ke jing jonga. Tong ngelit ang jing duai menta. Duai namta iparam rajan jong pi. Duai namta tu bayang basam jong pi. Ubam jukwa menonjing aseng syu. Duai nak kamta di samla babi i. Ibu shubuan nadu mestap ada demian. Bapli kem tip i khot ulo bayong jing jong ki. Kem tip kapat dono jonga. Ban i bagari kasi jongi. Bun ki basu em. Kabadi kya. Kabadi keding di penbuat babun. Bun dikil alet. Kam tip utrai. Pada don yin sungi. Don yin jong pi. Kibrang yad lat nublay. Ki yad kalong hakajong kaman. Dungin duai ni upor menta. Ublay kuran. Ublay kata ki. Duai mtai bahin jong pi. Duai mtai mama jong pi. Duai namta ki khun jong pi. Bapila tat ban duai. Duai ni jan mit menta. Ublay don khubor ki. Ublay kuran ki. Wala kim don hang ne. Wala kim don hang ne jaka. Ublay kuran ki tu duai la. Try ngon khamat jom try kadap kam sim jonga try wa yibu ki samla try ki bayat able bar soitan able ni able shibun ki samla try kim song tu able ma ki ya iklenti jonga jing yap try ki bun ki samla try ki song sarong able jonga try ban jangai na me try ki bun ki samla try kim bang ya me try habradan ki jing jar habradan ki jing e able ki pai able shukят ki pai ki jing di penbuan ki pai ki jing so ba ju perthei troy ngadoi men kran ma me troy kan menta troy la ki don ka jing lik kai skilenti sora dukan ma me troy la ki don na kalenti able bandi ki troy oh kran ma me di ki don hayeng asam troy ba ka jing thmu ku jong ki bangem tep able kran ma me troy hing asam jong i troy dang bun ki bra jingai na me kran ma me troy ki mlang sa lang jong i troy dang bun troy jisu ki mam kwa able ban te me troy bun able troy kem tep troy ba me milong jubab troy ki dang pas ka perthai ki pas ka pisa ki pas ki we pat troy banyarap ki oh kem tep ka jing rap kon na me troy ba ka jing rap ka long khajat joding pna troy kem tep able oh ngada duai able duai troy ngaduai men kta ki ta ai ka no ka ka ki dan no ka jing so ba perthai ki dan kta me troy ki kran able men ta sigantien na me kalabiang troy sigantien na me kalabiang troy men kta ki samla jo sor jilong jung troy lagi dan kono udah kapalang troy karan mame troy karan mame blay oh nyai ngot misno jing duai jing acting Jesus jing duai amen kasop tim boning kong kebengi yang ne ko kumno blay pendon kam ngi para banget para samla
Ngkuat pentip tangan dia. Ublay dan kam yang ublay dan kam. Lada ublay dan kam yang udah ublay buduna. Ublay ulak benum penuh ngi di gibriu ke ba dan kam mangi ublay. Dan kam mangi ublay. Bat ngi kum kisamla lada ngim duai ublay penon kam yang ublay ulak tan penon kam yang kadaru kumalong ketien jung ublay. Ka Bible la tho. Ulak penon kam yang kadaru wan keren. Tingin duai ni kopor ublay penon kam yang penon kam yang hanu je ka bengdan. La kalong tang man ra ben hi meni. La kalong tang man tiet ke baje. La kalong tang man sar plau. La kalong tang man keren banyarap ya nuri no. Ha office ha kelas pengidon. Tang kan diat sigentien. In duai ublay penon kami. Ba kam tam ke jingem jongi. Kan pau ublay penon kami. Tungin duai. Try ngan kamajong me try. Try ngan duai men penon kami way pe way try. Ngi tiap ablay jong try mem don kami ngi try. Dei mangi penon kami me try. Dei mangi ablay try. Iba i kwa me try mem penon kami ngi try. Try ngan duai ni kopor pementa try. Ngan duai ablay jong try penon kami way pe way try. La kalong ka beret try pangilak panle try penon kam. Iki samla ko den hang ne try penon kam. Iki samla ke bakit ke kam penon kam me try. Iki samla barjang shuan je seng tang shi sien ru menta si try. Pendon kam me try, but try angin pli gidono jongi, pa me mela pendon kam ngi, iki rang ba, iki long pa ki hap ki barat try, pendon kam ngi try ke hima jong me try, ba ki we able jong atin pe ken ie me, pendon kam ngi ki office bingi don, pendon kam ngi ki college bingi don, pendon kam ngi hayo hat bingi don, pendon kam ngi try, kana no jo kam ngi bet ngi pendon kam try, kana ngi long jing shine nam ta jong me, kana ngi la ban pen ie me, kana ngi ie Jisu ka jingem jongi try to penon kama mengi penon kama me try ngi oh ngada doai ngada pan kini baro akting Jisu amen amen idan atli ki jing ruai ni ka jan no pai singi bunta dengan sobha ban khot ke jing ruai na ka balang blay jesing samla soreng kham badang ta na ka balang blay lombat nang se bikin ai ke jing ruai ke jongki
Tulong malagre
Ngai ngo yu blay kan tak artli ki jing rai ki ba bang om tang ki skor jongi ndai ke men sim jongi ru to blay nong kurkui pi artli ki jiseng samla pinang rai kambun chu shu nang ta ka buram go jong blay ta kan ni ko por menta in ai ki jikin show ki jongi se kam jong try bagin rai ki jong rai ba sau spa lai phong ka kharas pa ong kumni nyau jing kurku khila padang shibun khmi ka no try la le sbun nyau jingkurku nyau ter yaki penlingo ka no ula kurku yipi ka jingrai ka ba sau spot lai po badan dep kene ka jingrai ngaso baban khot yi ba George Boroi we naki isi member jong district Shillong ben penkentang ka jingken show badan dep kene ka jingpen kentang ka jingken show kerparu ka jingpen tem na ka liang district Shillong alkum juru na ka balang dan kene ka jingpen tem tapi so baban wan chakmat ban ai ka jingpen tem Bahadur Yao Jing Im Yong Kisho Bilas Yao Jing Kermen Rolado Baro Yao Jing Kerbu Pilap Yang Tiba Labun Penling Ngokat Nutra Ulam Lesbon Yao Jing Shibun Krikano Twayula Lesbon Yau Jingkaku Yau Tetayaki Hiling Makano Ula Kerku Yapi Bilas No Jingkin Chong Pikala Kiata
sau play ukle ya pi anta hito shong khom ban tu nhau biang biang jingke ku ba bun ba ro ba pi la nya yo jingke ku pi la nya shi bu pi kan to trai ulang lesku yo jingke ku yo te te yaki Binding mo tato lakerku yapi Punta haping jingya lelarin ni kram Waju du jingker mendo lupa akram Yau laki jingkerku ki angel ki am Aduh banda pun nanti kintin kirang Yau jika ku bilangnya sibuk Berikan utrai ulang respon Yau jika ku Yau benar yakin Binding mata tolak kerku yapi Tengok khot lang ya barok ngin yo banya yang lang. Ngin wai bat pengentang gi jing ai saga kam ka jong trai. Kenrat babaha ji suba e ni ai ngwe yame. Kan ni trai me lalum lang ngi krui haganiga. No pai singi sa sisin pat pa bagin yo ban syakri. Ban mani ban krau ban yaro. Ya ke kerteng halot ke kerteng barok. Kegerteng unong penem nong sius pa baran bor tam jongi. Batrai ngangit scam. Kijing syakri ke bangila ai khmat jongi trai. Kila long ke badiang hun keng ko trai wala habangi duai. Habangi ruai ngi ro. Habangi asaj. Bad habangi syashkor keng ko trai. Yaga ketin jongi ke bangila yo akan ke step. Batrai kan ko poru na lor keng ko trai kita ki benta ke bangila le. Ngilano kendiat king kutrai saka plajing kan show ban ai king kutrai saka kam ka jongme bakan long king kutrai shibenta naga jing shakri king kutrai kum ka balang kum ka jing seng samla banginang la king kutrai banang penjari ka darayin jan ka jongme banang job iki mensim ki bakoror babanang penkre king kutrai ya kata ka jing im ka jong king kutrai kum ki bangai haga jing long kawe king kutrai bad haga jing pen kre king kutrai ka jing em ka babom jukut lambar me tingi ruai kini ka jing ai king kutrai kin long ki bala pengkentang haga batrai ka nunu ka bentah ka balang ba ka jing seng samla de sik shalong ka yo bat panan kami ki ngenu i be ki long ki ba sai so ba ki long ki ba bha king kutrai naga benda ka gerteng ka jong me lesi la don king ku pan deng jongi haga ni ka jing seng ngem sim la ban no andrei trai ka men sim jing kutrai ka don ya ka jing sok khai ka kam ka jomi duai do ju men sim jong me men ker ku kham tam naga benta jo ki bar kham gerpang ba ka wei bar ka por king kutrai ki kti jo ki kutrai ki la ban no ya ka ban long king kutrai ka jing ku naga benta ka kam ka jomi kat pengirang don king kutrai apa haga balang ya ka ban pentelon ya ka naga por saka por ngila pengetang no ikini ki jing ai haga kerteng bron bor tam ka jong bleu pa bleu khon badu bleu ba men sim ko amen subaban shong Dinaliang juga jeseng samla desik Shillong balang belai bilia basam kabanikong ipen pau chungu belai bangi gimio i de bau juba bau pau gigi borok kum bakalong menta adu singi pasdang kabanikong ek blikar pang ta jopi ki nong kesanjing duai mangilai sha jiget yang ni jeseng ilai pha shiki
circle ngila phai balang snong ngei lele ta ban ngei pla duai ru ban i ke juba bujong belai ulang mi u di juba ki pau ya ku beli pang ra jong jo pi baro kini pang ki loiket kamlang jo district Shillong ban circle ki bilai pha ni balang snong circle ki wan ka district yeron khandiat ngut banya perkhat ya namta jong lang baro kam di basuk ya ku beli pang ta jong ki tengi ke pelang ha district Shillong chairman di Bari Kupar sekretari Bandri Kupar but treasure Bandri Bari kam di ke ba ngia jet komta yo le sin ispat pitieng pyong khapha di sa kerteng mdei pha ke dur mdei suja ba lo komta wi alam di ai kuligar pang ya baro ngai kuligar pang no sebentan ke janmi ai kuligar pang ki idon ki advisor jongi hang nieru ki don ki noilam ki jeng district ka circle bom shwa kentup iba meros ba ji krem tai ki nong prat lenti ke district Shillong ke circle ai kuligar pang ta jong pi bangilong menta ai kuligar pang pi baro kerpang dengan balang ni apa lumba nong seru ila pentip kerki eki ni pa yu ICT eki la kan ketien la de pediang lupa ban i ke jing kluit misim joki borok je kre makalong ni ai ku de kerpang ta jong pi numla ban je tengkui pegawai ni ai ku de kelum ta jing ke balang ni po lumba nong se de ku de kerpang ki rambak blai palang ni kepor ngem tip hang nu ke syong kat badon hang no ki long kemie bat kerpang ya pi ki samla kan ke jeseng berpang sama yo sisian arsnem ya beli kerpang tahu jupi kerpang ki delegate ki pelawan nadu ke sibin ko pelai por ngati borok ibun kam lam da pelai pinum lai hero tingi ayu ya ku beli kerpang ta jong pi tingi ai ku beli kerpang ru namta jongno beli por ki ba omde ki para bangen nak palang belai bat kerpang pa jong pi ki bomong kristan don ni ke por boleh nyok ku pi bat be jong pi ba nu ba pet hi jong pi ki live ni point na YouTube channel ba pet dan nu don beli ku pi syong kali pi hi yang nu pi don beli ke kuih pi panggil kerpat pi semen mi dolong subhaban wan ye seng nada pim la dia tam lele ye pej beli ke kuih pi ni ba ke channel ba pi pej de sai sing ni kulum gini baro bagar pang music team ngalong to sengiru ngi baro ipen kre lala ka jong simet kabalang kawan lang hendrei ki dolang syang di haju ki nong pen keren maru ye pen kre maki na keleng na do soreng kham na do dendring nong se nang ni na maulai kiwan lang haju pateng kia praktis sekolopti teng hanong thma kiwan hang niru ti kubli sibun ke poreng pi baro pi bon kam tip ublen penan kami pi ublen bon kerkui pi ngai pi goj bakhiaro ti sai sin ai kuli ka pang iba merasu iba nyoban pateng ban ai ka jing sakri ni ga jemi la wan ai ni ga jikai ngi samlai lo jikai ti ngai ni ga janmi ru ngi nyo ki jingker ku na liam baro tiga jingker pan akaliang jong ka jeseng samla district Shillong tinggal sutu dan pinju pi plamut balik pai no tinggi ke pak subasyong tolong pala tenai sri ma omta suban makan di jeseng samla ka di jeseng ka ba khadu ngidon lesi ngila bonum ya yo shu ka district kum kani ki be kendu lesi ka nama kelaban dok jik pen kha ngila ya roy tiga di ke khadu ki kwa ngi kerpat pi ngila pen krek kenang bagi samla ya subaban ap khadu besibet ngai ka balang ni kala pengkrek bam isa tips ke sigi nak balang ni kata te sebagainya le emta wanum kuslai kata te abi program sibet banyalam ba ni kupat hangkeu iban polis dang kompan ka shooting ban kren pa one shot demi shooting te sebaban yo ban buj kemak ni peti bikiwei sai sen kerpan rajumpi baro swabanya abju ya kubli kerpang de koyam ni soran kam kubjun ni nama nong se kubli sibon Di prawit sesi yang kalian zong kebalang zong play lomo ba nokse, ya ikut play bagi pilihan subah pi paro ki para samla ki pelawan lagi balang ki prepare po zong ka jiseng samla district Shillong di pilihan subah pi bagi ikut play pi ka keteng ke zong trai jisu belong unong pari mujong ini, bagi aingu yul play namar ke juhu zong ke zong kat ke zong yang ikum ke balang kemalong dadu menjisi Sinaru suabat sedang kejiseng, ada penju ilupa ke kamba ke zong play, tinggal aingu yu play, ada isu ke kamba ke zong play, kemau sisi suaban sedang ke niga jiseng, ila pek ni ke zaka parking sini, ke keti hadu kata ta, tinggal so kuslai, nak kata ke niga nama baga ke zaka parking kalau ngabis hitam, tinggal dua yu play, boleh penerang yu slap, kenang bani ke zaka kalau keti, tinggal aingu yu play, nadu sedang ke jiseng, nadu ketuk sihi. Om Sumdan Slap, memerangi lawan
ban penyeng ki kali yang dia baru kelong ki jing zoba ku jong play jing dwai ku jingi bagi babon ki bo play la juba ba ngai scam bo play na ku lorn kat ya pi kum ke district Shillong ba kum juru ya ka barang ka jong play hang ne lumu ba nokse tin ne leng jong ka barang ki dai ku play pi UAP way na du ki khon samla jo district ki primate ki longkme ki longpa kam tam ya Dr. Minister Rani ban sim ya ka ban sam tin jong play ka jamiat ki priang subai pi matu len kerku labai kubor bi so labai jongfi ti ji petep ki longkum ne ha ka bre nam ta ka balang ga jungi hang ne ki ji sengdong hani to ban wan ha ka dong mi ka long ying jung kong Virginia khai ha ka dong sakmi ka long ying ju ba bante lang ma jaw bar ka dong se the ka long ying jung kong nolbi talen hujan rong byang sai sien ha ka dong mi ka long ying jung kong Virginia khai ha ka dong sakmi ka long ying ju ba bante lang ma jaw Barang kadang sethi kan long haying jungkong nolbi trailen hujan. Kini kiji seng kin long hakapon rus teng jan met la kerpai permai paro niki dong kat gibala amne poilang sakini kiji seng. Tikum bang liok ban pentep hakin natu ini ketio bala dap pakum jo menem step nakaliang jong ka balang ka jong blelo ba nongse ila rai ka ban pinlong ka coaching na ka banta ki kun samla jong ka balang ki buat kam wat jam. Tinggal perkat dah kemen siang ke besoknya kum ke barang, ya ke jing don kam mau banyo ikut coaching, hari ni si banlet si coaching si kue pat ke segala, ke dor ke long ke barem hadu kata dari mangi hang ni dah kaliang jong balang ila rai ba ngin sedang ini coaching bagi jing pelut baru ke long naga balang, ke babon ke long naga balang, di nam tak ni ngikut soba ke prasamla baru naga balang jong inang ni lumba ba nongse, ikan tu pi kimi ki kepa ban pa ki khon uzo pi ban sim ini ka kabu ya ki ba ka balang kala prinkra nam ta ni coaching te ki to ki ba thumu ban one ni coaching so ban ai ki kateng zo pi la ban ai ki secretary ji seng samla chairman seng samla la ni ki rang ba jo balang ki ba don ki dong ki jong pi khnang bagin yo ban prakhat lanu ba jang ya ni coaching ti kumba la yo ban kerpan mentan na ka leng jo secretary jo district lagar pat pi paro kat gibala abni songlang hagi jiseng gab sibit janmet kadi jiseng gab khaddu jong ni youth conference ti nam ta kani pinom kuslai ke mo ga jingbam ila pkhre ke jingbam ro jong pi ba kitu ba tumu ban song ga jiseng ngir jang ban ai ban do ka por saus teng janmet ti ka kalong ga pan ga liang jong balang so ba baro ban song ti hadian balawai kani ga jiseng lagar pat ke volunteers berkunjung rugi private naga balang juble lu ba nokse bagi rang ba jong balang kisoban ap sipor hadian balawai ke jeseng di tangi di jupetep tu blen kerku Keblai shibun ya ka jing duai pengentang ke jing show keblai shibun am ta ke jing pentep dengan ko por menta nyo sono aktin jong bleng pedang sobhai Dr. Meras Tarani ba mdan kam shum penitu ba barot pering jungi ngi tu I dengan ko por khot I Dr. Meras Tarani ban sam aktin jong bleng Haga beningkong ngapen pau ke jing ai kublei yepi ki para mengej ba ej baro ki badon haga ne ke jing seng haga gerteng ke batiang tam ke jong trai jisu barang aingo ayu blei kerpang ba ula penla ainga bandon haga ne ke jing seng nama kini singi ki don ki jing tut bado menen ro ngaso tut ke jing bayong kle andai kamsum la tut bangan sange ke program kata ke de ke jing duai jong I baro ngelai duai ngang la duai ngila pelong ngejing dua sya jinget na kamta kani ngeje seng beliau le jubah piaro yo trai dengan ai ku blai kerpang na ka benta ka balang ni pol mo ba ka pediang ngani ngeje seng ka balang lo mo ba kalong ka balang ka ba ka jingkan mau jonga ke ket ka kam ka jong blai kali ka balang ka badon ki ke la panong open arms ki kti ki ba kelot ban pediang jing seng ke jeseng district ka beningkong jong ka shlong ro kan mau kalong hang ni po lo mo ba la pleo ko lo peti ni jeseng beningkong kalong hang ni nang tang lalong ni ke jeseng jong all India ke jeseng ka sembi ke bubon ke jeseng bala dadon mono bom tedek ban pediang ai selomo ba ki pediang ai yo jeng ku ai mo ngatai kalong kum ta para bangai ai ngo yu play na ai ku play kerpang nak bentai ki khon samla barok ke badon kan ke jeseng ngalo ong menin
Ibadon katuan yang menen mentah kambon, kamat zonga kalong kumne, ka matematik zonga, kam sengotenat ban keren haki jing seng samla. Nama la keren igi seng samla, ka investment zonga kalong lara kiladap nru posnem, idon por tang ar posnem ban igi jing keren kiola kilong jing kerku. Hanya dengan keren igi samla, lara pidon mentah lai posnem, sasan posnem pin ngatrai ke investment ka bakrau ba, kam sap ke por bat jing pulut por zonga. Ngadua Ublay kumta igi samla, bangin shirhem, yaki bengi yo baro, daka bor baro, daka jing penslek ka jong ublay, ngin kan long ka jing ka balong impactful, ya ka balang, bat ya ka lang kasalang. Ay kublay kerpangru naga benta, baro iblak banton nagi jeseng, hoi ka long ka sengi ka basyet ngi haban penmek fan, nrei angu ublay ngin syak sitom, namar ba, kini kibna bladep kenawan keren gawe jeseng ka balong spo Odisha. Ngalapet ke temperature hang dia mentah ke de ar punyo degree so bangan yeng lesi kala apan kam sit kendiat ar punyo degree apa Odisha kalong lai po kendai degree baga jeseng kam de hai yang mane kom ne ke de balasna daga ten kisung tho bagi para banget ngatrai kambo ni kan ne nama ki ongai ngala don kumba ngami lucu don kumba araja laispa araja sauspa baga jeseng kalong ka bajrong nama langa kren siteng genta ukelak tien urea sa 100 minit kamjrong susu uyok pangkotien bakambung tien sisa kamut singteng genta kalong sikenta kasen minit telanga kren sigenta kamut argenta siteng bagi para penget kimki kidon ki kena kidon ki samla tinggal dua yu bleng aku aban pan pi kataru banum ki kan kesing kalong argenta ru sya sitom ubleu ni aban kerku yangi tinggal soban ai ku bleger pangru ki arngut ki banri bagi bari mo so tenat kan igi jeseng mentaka kamjet kenang ta walong motok petri ndai ba banri ba bari habang keren mangau rani pulis sedang rani habang keren syuting sibit pulis sedang syuting ngamtip ki program ki senam pas na petri ndai de aingu you play nyedap haga balang download baro ki jat bat hadu ban bu program ayo ban jet ki jat so tenat tengah tip kini ki chairman sekati lek kenang ne andai ka jakum ta sampai ke program ka thok kum ta nei sibit ru pulis dang ni shooting yang ni ko po ngin ya phais ke tien ka jong play ka bangin keren bangan puli na ka city upol sekindong Ephesus kalnong ka basan ka khot ka baningkong ka bakhat lai hadu ka bakhat pra tiki badan bible ngin ya pait rengkat bat nga dara phim don sengap ngan pule ka ongkum ni ka city upol sekindong Ephesus kalnong ka basan ka khot ka baningkong nang ta ka bakhat lai hadu ka bakhat pra ka ongkum ni tolong pi namar kata kinong but yau blay kum ki khon ba e ka khot ka bakhat lai ka bakan khat lai ter ka ongkum ni Handai kei baro on dalapan rem ulapan pau daga jing hikai. Namar kei baro ika balapan pau kalong kajing syai. Nabakum tau ong sap bagatu. Nabakum tau ong tu kejot meu bayot tia batu mi nagi bayap de ukres on pensyai yame. Tu kemi bha de kumnu piyaj om kum kibam start. Handai kum kibastat. Daga basius pa igapor na bakini gisngi kilong kibasneu. Na bakumta tuat long pigi babit, henrei kibasyempang ka ka manutrai, bat wat long pi kibabuat daga wan. Haga badon ka jing kenwen, henrei tolong kibadap da umensim. Ini duai ka igapor bau blay, un pensle yang au bakren, bangala ban wan ra ka khubor ka badon ka tien ka jong blay ka rukom ka wasyai ka bangila ban sungutu daga jiban slek ka jong mensem ba kho jong blay ngin duai bangi ke ba syongru kan don ka divine revelation ha bangi sha skor kim dai tangi gentin ki jong breu hanrai kan ka jiban slek jong mensem ban shana ki do not jong ki khubor ki ba dai mensem ha ga ni ka ji seng tungin duai lang baro try ba i ngi wan jan jong me ko try ngi duai bat ngi pen gentang ko try
ya kan ika por ka bangi don ban syak skor ka tin ka jong me ko trai ba i jonga ngi duai ka rupang ko trai na ka benta ka khubor ban kren unong kren to ban sle yang adu man sem ba ko jong me ko trai ban nga duai ka rupang ru ablei ke bas ngap baru ablei pan sle du jo man sem ba ko trai bagaji pan sle jo me kan long ka badon bor ko trai khnang bangin yo ko trai ya gi jing ka khu ke badai biang ko trai ki balong ban long ka jing ka khu yangi pengentang ani ko por baro semengela IT syame ko trai hagar teng ka jong jisu ngi duai amen ka thim jong ani ka je seng ka balabu ka pi i hang te ka ong ngalong u e ha u kris ngalong u e ha u kris mangakwa ban jubab lengkot di katai ka jingkeli bat kumno ngila ban pendep ya ka jing khot jong katai kale ka jubab ko mi na katai ka jingkeli ngalong u e ha u kris kat kum bala tho naga konteks jong kane ka sithi ka bala tho upol syakinong Ephesus badum slam ko por nganom yo thu syu ka e ke Ephesus na mangile pule bon sin kitas nganom kren syu akwa bangkan direct ikane ka benta ka bangalabu ban kren bagata kalong ka jubab ka bangidon ye ka tai ka jingkeli ngin shem ha ka khot ka baningkong ka bangala pule ngalong u e hau kris aga sithi ka jong pol sekinong Ephesus kalanong ka basan ka khot ka baningkong ka basai kedar ka Bible ka ong la pempat underline sa underline ni ka to ka ong pilong namar kata kinong but yau blei kom ki khon bae nai ong su tolong underline ngalong wei hau kris sa jubab naga Bible ong kumno ngalong namar kata winong but yau blei kom ki khon bae isamla jong ka district Shillong bo igane pila ban fill in the blanks pendap ka gerteng je piang tu nga uba John nga uba Jacob nga uba Yohanes betho aga Bible gerteng jong ki nei ngalong wei ngalong unong but yau blei kom ki khon bae ngakwa ban yo thu ipi ngilong uai hau kris ngilong ki nong but yau blei ngimlong ki nong but yaki breu ngakwa ban bu kata ka sedang iki para samla ba e jonga kani ka jingseng ngimlong ki nong but yaki breu but what long ki nong but yaki breu Nambar balay ngoong kumta, bon sen ki don ki khon samla, ki bampoi jia seng shu. Ka jingruai ka paningkong ka pala ay mene, habang arwai tu jingruai nga social kay, ong setan pun kelon lagi Pilarwai pan kelpet jumut barwai. Ha? Pun kelon lagi hajar lagi po hajar. Chairman agi jingruai mama ban ruai na pas dang om pun kelon semua. Ngalapor kat dia ban aja seng samla tu jingruai mo. Ha? Pun kelon. Kalau pi bon ki samla ki baman je seng syu namar ba ki pet ki bot ya ki brio. Ki yo i uba meros kan riang ka jing em jong u ki ngam le je seng syu. Kat uba meros dang le kum tu. Yo i ba mohon rang ba balang hang ni we kit kam khamat nang long kum tu ki ngam le jing seng syu. Na trang akwa pan ki jubah bi pi. Philong u e hau kris. Mdei nong bot jong ba meros em. Mdei nong bot jong pastor em. Mdei nong bot jong ki apostol em ngi bot ji kai jong ki. Hanai ka Bible ko ang ni ngap ba wat nom klet sa tho sada underline ngalong namar kata unong bot yau blei ki nong bot yau Jesus Christ amen. Ki samla ba it ki balong ki nong bot jong Jesus Christ. Bat ka bang sultanat bat ang ni kalong bangin soto ba kalong ba the standard jong ka jing yai lenti jong ni. God is our standard. U Jesus Christ u blay ulong ka standard jongi. Mdei bangin penbot yo nong yalap. Mdei bangin penbot yo pastor. Ngin penbot yo blay u bangilong ki khon bait jong u. Amen. Ngin penbot yo Jesus Christ u balong u ay. U bal shim yangi u bal siuspa yangi. U bangilong u ki khon bait jong u. Ublay ulong ka standard jongi. Bang aku aban IP kwe ganuk saban lengkot gajing batay jonga. Haga Bible pinda puli. Haga kitab Isaya kalnong kabasan bat kaban riu.
Sapulih hayeng ni pila ban pet ru kaya tu kum ni. Isaya prophet jong blay. Haba ula yeng apdeng jong kibreu jong ula pet ya kibreu baro. Ula compare ya lade. Pet ya ka standard jong lengdo hagatu kopor. Usyam bau Isaya kambha ya ki. Pet ya ka standard jong kinong ruai kwaya la sia katu kopor. Uyo ibu kambha ya lade. Baru ai ki sermon hagal nong kabasan gebong. Kordet ya pi kinong klon jaka kordet ya pi kinong le halaka jong kamon ka khubor ban su island kot kalong kordet igi breu baru sngow yela de bau khamba hakal nong kaman reu kot ka banengkong ong ka bible utrai ulapen yo Isaya ya ka buram ka jong blay Isaya ong ala yo yo utrai bau da shong ka ket utrai open yo Isaya ya ka standard ka ba uday banlong ondau Isaya ulayo yo utrai ulayo ki angel serap ki ba yeng saudong ka ket ki ba ong bakoj long utrai ondau yo ka jing khot jong utrai ondau ka buram ka jong utrai ondau ka standard jong ka bneng ka standard jong ka buram blay ka standard jong ka jing khot ka ba uday ban pet Isaya balay lap kordet ikiway uang kordet yang kordet yang namang nga ubadon kirmyang sentur kibam khoj kordet yang namang nga ubadon kirmyang sentur kibam khoj mensyua hagal nong gawasan ngayo ibang along ubabha kiwe ki kam snew yang hanre ondang ngayo ya ka standard ka bau blay ukwa bangan long kumta Unlai iu blay wang kordet yang pilong way hau Chris para samla ba ijonga pilong way hau Chris utrai ukwa bagane ka dega standard jong ka jing khot ka ba utrai ula pen i bangin em komta utrai kwa abaga jing em ka ba job jongi kalong kat ka standard ka ba utrai ula pen em komta nga dua iu blay hagane ka jing seng bagi kon samla kin long kom bolong Isaya Isaya kan ko por uday kumno hapo arpos na may nama teng na puli Isaya ngi perkat ula temen berbon deh ngaro ngasih perkat kapan 40 pang perkat Isaya tu ula temen andai hakan ko por ka bau yo ya kan ka divine revelation ya ka standard jong ka peneng ka standard jong ka jingkot ka bau bleu don yo Isaya udang don tang hapo arpos na may ngaduai you play bagi kon samla jong ka balang akan ikopor ngin yo ya kata ka divine standard ka wableu kwa ban khot yangi hakalenti jong ka jing em kristan baru kwa bangin long kumta bad habangi yo ya ka buram ka jong play ka standard ka bangi la ban long ngin ong bong Isaya ko try to isen yanga ngadon kirmyang sentur ge bom coach ngadon ki khmat ge bom coach ngadon ki jing mot jing perkat ge bom coach bat ka bas ngau tenat ka long ba ondau Isaya ulai don kumta ula ngau ya ka jing ngau jo ulang la don ula pla ya ka jing long jo khmat jong trai ka bible ka tu ko ong bo trai ula pha do angel serap ban shim daur ngar ding berhem naga duan bat ban kenta ya kata gajing bom khoj kirmyang sentur jong Isaya ya roy utrai para bangit baru ong ya gijing baman jong mela klat no badi gi pop jong mela map no baro ya roy utrai ngakwa banong para samla ba jong habangi pej ya kanika standard ka bala khot yangi bangin long kam sha jrong habangi sngo tho ba ni fall short of the standard namaru jisu ulong ka standard jongi ublay ulong ka standard jongi habangi sngoto bangi fall short kajing khot jongani ke jeseng kalong ka basngoto nat kalong bau trai on pha do angal na beneng ban kenta ya dagir ngadem ding berhem hagita kijing bamla jongi baro na dua ublay ke ni ke jeseng para samla ba jonga bagi samla kini yo ya ka standard ka bau tra ula khot na ka banta jong pi ngin yo bateng teng ngila fall short ngila hap no ngila telot no na ka standard ka bau ula khot yangi ba ngin yo pat baga don jingkermen namar balai ki don kir ngading barhem jong ka duan ban kenta ya kita ki jing bom la jong ngi baro ngilong ki hau Chris
ka Bible ka ong pilong ki nong buat jong play. Abang ilong ki nong buat jong play, ka standard kalong ka bakraw, ngila ban fall short, ngila ban duna, nakata ka standard ka boleh ula bu ingi henday don jingkermen, namar balay, ka don ka ding, jong men sema ko jong play, ban kan ta, ya jing duna jongi, baru traun le akan ikajan mit jong ani kejiseng, pinget, utraun le ikata, kijing bom la jongi barok, on kan ta, daga ding ka jong men sema ko jong play. Ngin yo ay kajing em kabat mai bangin la ban long ngin ban jing kelisyo ngin ang la ban long yidong bot gijong try ba ka basu tunat habang ong ngilong kinong bot yaw blay lani kinong portho bot yaw blay ngakwa ban ki kon samlabik ngap hai kani ngakwa ban kren ni kani kadona kadono jonga u blay u bangi syakri u de u blay u bakraw. We are serving a big, great God. Ki kentin beri kemlak ban biang suang tangkata. Ngi syakri, ngi bot, yau blay uba kraw, uba lak ban lek ki bangim lak ban mudul para samla ba jonga. But kam tam, ublay ka Bible, ule, yagi ki bakraw, iba bari menay ong, ublay umdon kam yangi. Henry ka jisisya ka Bible, ublay, upendon kam, yagi brio. Ula ban thok hiya ka Bible, Henry upendon kam, yagi brio, ki balahap, kumu debit, ki bala klim, ki bala penyap brio, ban pendon kami uban longka kulam, ban thok, yaga gos yagi sam, iki kitab jongga Bible ru. Bangakwaban ong ipi ngidon ublay ubakraw uba yo yagi jing bamla jongi baro uba yo yagi kambari jongi baro uba tibba ngilong kum ki David ngilong kum ki Samson ngilong ki way ki rekraw ka Bible ki balahap ki bala pensosi ublay andre ublay ulong ubakraw udang la ban pendon kami pi amen. Amen. Ula ban pendon kami pi. Ngi don utau play bakraw. Banatra ka mga kwa banong akan jeseng. Jong ki samla kalong para samla ba jonga. We have a big God. Ngakwa ba pindon a big dreams. Amen. Ngakwa ba pindon kijing yo kijing pot snail ki bakraw haga jing im jo pi ki samla ba Ngidon ublay ubakraw nakatakadaw ngingadway ublay un ay kani kajeseng ngin yo a big dreams bangin long ay kibakraw nagabenta kaburom ka jong ublay. U Joseph haga Bible uday naka family bayari jingri ba up lang berat up masih kumta terter. U Joseph haba udang kena, uday ubaham rit naki para baki hemen jong ubaro. Hari tanggaway gawe pegalong. U Joseph udon kae ka big dream. Amen. Unot ban dream, unot ban posnew, dagataga divine vision, bagataga long, bagas ngi bat ubnay ki klor kindem yu. Piju posnew kumta? Bagas ngi bat ubnay ki klor kindem yu. U Joseph upot sneo baki way ki songko jong ki henmen kin dem yo ngadua yu ble kane ka sngi bau ble un IP ki breu mentati ki ong dalek kum ta ki ong kalong wet mo ini ki samla mentan deh kalong impossible ndai nga ong IP ngi don way u ble u bakraw ngakwa ban bet ya kane haga dono jo piki kon samla ba ki ba dona kane ga jeseng ba ublay ubangi bot ublay ubangi penbot ublay ubangi syakri udai ublay ubakraw bangakwa ban so haga dono jong pi kane ga janmit jong kane ga jeseng wan ong kutrai so iya ki jing pot sneo ki bakraw hagi kon samla jong ka district Chelong amen. So, ya kijing pot snew, give a crowd, big dreams, but one day, can long give a crowd, nagabenta, kaburam kajong blay. Ladai yau Joseph, la penyat lenti, dagi post nem, kumumraw, bat unong sa bendi. Ublay, ubala, bandra, yau Joseph,
naga jing long mrau bala syale ben naga jing syak set bendi ba syale ben ban perlong u governor jong ka Egypt ngadua yu blay u blay un sei kon samla naga ni jing seng one day pinlong ki governor naga benta ka buram ka jong blay ngamut ang governor kong po Mekhalayan re haka nuko ka benta ka ba crow naga benta ka buram ka jong blay kata ka ni ka jing duai jonga kata ka kubor ka bang kwa ban bet aprang jo piki samla ban mi na ka ding ka jing seng ong a try ban ki ye ka jing pot sneu ba crow haka donut jonga atrai pen ki ye ki jing yo i ba krau haga donut jonga bangan yo i ko ma iu Joseph nganam yo i tang ge langbrot nganam yo i tang ge yeng trap ngan yo i ki klor ngan yo i ka sngi ngan i u benai ka to por ka ba ki beri ka 40 sans u Joseph u i kumta na dua yo blay ni bot yo blay ni donu ai a big great God. Ban nga duai bo blay ka ni ka jeseng un ai ka ayang a big dreams for the glory of God. Banga kwa abang ini pet menta ya kis sauteli ki jing ki mau jam ki banga kwa ban bo ka ni ka jeseng bangila ban poi syakatei ka thong ka baning kong ka bangala pule ka khot ka ba khat sao ka sedang nang to ngin sedang na badai ban sedang pet ker khot ka ba khat sao ka ong kum ne to khe jot me ubayot thia bat to me na ge bayap te ukres on pensyai yame ka senjam ka baningkong para samla ba e jonga bangin poi syakini ki big dreams jongi bangin poi syakini ki standard ke bau bleu lokot na ga benta jongi kalong to khe jot me ubayot thia bat to me na ge bayap kan ni ka conference nga dua yu blay lada don ke bayo thia hakan ni ka jing seng ngamut ka jing thia bang yo thia hendrai ka jing thia ka bakan jaman sim lada don ki bayap hakan ni ka jing seng kam dai ka jing yap jong ka met ka dai ka jing yap jong ka man sim kan ni ka conference kan dai ka kamba jong blay pan pen kendit thia no ya kita ki balayo thia ban pen empat ya kita ki balayap ka jing long ka bakan jaman sim jong pi kaneka conference yang kadai ka plan ka jong blay bagi ta ke bala syakan oi haki jingkan oi jong kaneka prothei kita ki bala yo thia haki jing yo thia jong ka prothei ki bam tip shu ya ka bal ong unong ilam je seng mene tip shu yo blay tip shu e ka yeng ka prothei ka la yo ban job ye ki na kwa ban ye thui pi ka pon upol abo tho wong to ke jot don jingkermen to ke jot na kabayot thia batu mi ni kabayap na marbalay ong namaru don u Jisu te u Jisu te u Kris ngotanat ba don ke balayot thia don ke balayap ka jing yap ka bakan jamasim ngakwa bani thui bi ka we ka basdang there is power in the name of Jesus. Kadon kabor haga keteng ka jong Jisu. Piki balayo tia lengai baro si kata. Piong don syok bala bani rap yanga. Piki bala yap ka jing yap ka bagan jaman sim. Ki bagi jing syukor ka pop ki lapan benye pi. Ngakwa bani thui pi kani ka jeseng para samla ba e jonga. Ngalong pi we have a big God. There is power. Kadon kabor haga kerteng ka jong Jisu banga duai bahkan ka jeseng kalong ka jeseng ban pen kendit tia yangi ban pen kendit tia yangi ban pen kingi nagi jingkan oi jong kata ka protei ban nga kwa ban thui piang ni ka basngot nat kalong abong tho upo lang ni ong u Kris on pen syayame don kabor haga kerteng jong Jisu Kris baga mga kwa ban batay sa tang kendiat kalong para samla ba e jonga ban sedang gamot sedang bat u Jisu Krisken ki balayo thia sedang biang mdei da bakot jingmut ban let nya seng kata kala ban long ka pa mdei da bakot jingmut thmai bangan le kum ta ba kum ni nrei sedang ong ka Bible hang ni sedang bat no sedang baru Kris ngakwa ban bu kum ni lengkot ngakwa ban ong kot Yo Jisu haga donut jongpi sedang temai menta udon uneu Jisu uneu bleu bakrau ubayo i yagi jing bam la jongpi baro
ubaya i ya ke jing krau jong ke jing paman jong ke jing em jong pi ubaya i ke jing krau jong ke jing telot jong pi sedang baru neu Jisu uba dia pi khot ya u haga dono jong pi don bor ka gerteng jong Jisu kan sedang temai ke jing em jong pi ru ya ro yu trai kamang kwa ban bu ban penkut dengan ke bentar kalong I bau Jisu unyo ya ka PRC haga dono jongpi. I bau Jisu unyo ya ka PRC haga dono jongpi. Permanent Resident Certificate. Nadu basdang kan ke conference, hadu bakut ke conference, hadu basa jong gajing im jongpi. Manu ban syong permanent ka dono jongpi. U Jisu un syong permanent. Ki jingok tia jong ka pertai pin job iki, ki bo jing yap jong ka pop pin job iki na marbelai. Manu ba syong sa ka donor jong pi. U Jisu u yo baga donor jong pi ka long ka permanent address jong u. Bon ki samla ki sa job na marbelai. Namar ngi ICT no u Jisu te. Ki ong ka conference ki samla ki ong don batai kum ne. Shua conference samla ki long kum ne. Conference ra kum tu. Wa sirhem dei. Dalakot conference ya ICT na u Jisu. Haba wantit jing kang Satan play dalade mla job u Satan. Henry haba u Jisu u don haga dono jongpi haba one ring doorbell u Satan. Pin ya play rengkat baru Jisu. U Satan haba i u Jisu on her yap na marbalai. U syap tingeno ya u Jisu. Haba ga dono jongpi ka play on tit doorbell on rong kat bamon on ya lami fia ka mon jong Satan. Kamon kebal ong mene kren mene isyaman kilenti jong kil o ki badum ki basyirkai ngakwa bano piki samla ba e jonga ladangi layo tia ladangi las don ka jing yap ka ba kenja sem sedang biang batno badu Jisu don ka bor haga kerteng ka jong Jisu bat khot baun syonga ka dono jong pi kata ka dei ka basdang na basdang kabaar ka mga kwa ban kren palang tu ka bangela puli ka ong kumli ka khot ka bakhat san kaya haplang bagat khot ka bakhat nyo ka juk ka tu ka ong kumni tu khmi bha kumnu phia om kum ki bam start hanrei kum ki ba start nabakum ta tu wat long phi ki ba be hanrei ki ba syampang ka e kamon ka jong play bangin long ki nong bot ki ba shisha ki jong Jisu Christ ong upol hang tu le kumno long ki ba start ki ba syampang ka ka mon ka jong play ka ba ar ka senjam on dala kendit tia pin le kumno keli atrai ayu memon yang aban le piken mau apostol Paul on dala hap nomrat ubau syong aba wan ka jing ting shan haga lenti sha Damaskus on dala pen kendu yu atrai ayu memon yang aban le nga dua yu play kani ka jeseng ki kon samla banlong ki nong bot ki ba kraw naga benta jong Jisu ngin keli kani ka jing keli atrai ayu memon yang aban le ayu memon yang aban le ko trai nakan mau ngaru ngala juduai kata ka jing keli kiton ki por ki bangaya selok bau trai ngaduai ngong ko trai namar ha pangiyai lentia ka perthei ka long kumta teng teng kam tama badang samla so magadi kam kanu blei teng teng kala like kam mon jong blei ndai don ji kai mentali ki be kai ki ong follow your heart ki ong ndai andai ka bible ka kam ong follow your heart kong bot ya no long ki ong bot jong blei but kawan ka kapor ka bang syong jar jar marwei ngas ngo ko mo trai ngong ko trai kai kamon jong me kumno ngantip ya kamon jong me namar kalong ka chapter ka bajrong pipule sibon ki kot la tho uwei batai de kum wei batai de kum wei kilong ke badai sudah ani ka wei ka bang sultanat ka bang yo ka jubab kalong kum bawan ka jing shai ka bakren nga kat bangarang dem ban duai ban wat ka kum kata ka jing shai ngayo i gitu kilentirel ki railway lines ngatrai barok ngila ban perkat kita ne
ngiyoi wala mekhalia kam don lentirel hari jongi tang sagaro hanrei ki don gitu ki line rel ki lentirel ngaso gombau mense makhot uble wang kokon kani ka lentirel ka banang ni lara mesyong nang ni dakat train kan poi syaga destination ke yeng jong me kani ka lentirel lara mesyong nang ni kan poi syatei lara mesyong na kawai kan poi syadien makan mau sisian wei perlok ni lek jinglet ilai sa apa kal kata kham slam gadi senong ka kham seru kal kata kerteng ka bodwan ilai keu takarel nala keu takarel utau perlok ngakum nu kata karel kayak sedien kemudian banyak kayak sekemat garal busian mu kayak sedien ngidi balik sete kayak sedien utau perlok ulak khamsang berbuar ngak khambik kendiat uang pi kalom tu ka bos uang mo sya banyak sekemat karan sedien sua basong bos mendai manusia mentar duna song bos kali sama sekemat karan sedien sua kali mendai ngasudai sipang kata train mendai kayak sedien sendon ha biar engkau jan yap napo train pi namar balai bakala haki rong trucks bat ka bau blei ukuran da sur ka basyayanga kamon jonga kamot kukun in his trucks ha in his trucks haki lenti jong utrai kita ki line rail ki jong utrai kata kadei kamon jonga yame your life kajing im jong pi kadai bandon hagita ki trucks ki jonga mdai ki trucks jong ka protei mdai ki trucks jong usaitan mdai ki trucks jong ka jing kwa abrai ka do hari haki trucks jonga ngakwa ban keli ki khon samla ki badon ka nei ka jing seng haki trucks ki bakum no ka don ka jing im jong i menta hagi truck si bakomno ka don ka jing im jong imenta yo ngi so tho kat bangi don hakane ka jing seng ngi don haki wrong trucks haki lenti ki babakla banga kwa ban ong pi para samla ba e jonga kala dei kapor ka don kam hado kata-kata bangin ong ko try ngan petno ngan kenria nagini ki wrong trucks ngan surrender ngan ong ko try in your trucks hagi trucks ki jong me ko try nga kwa abandon ngam kwa abandon hagi trucks jong ka protei ngam kwa abandon hagi trucks ka balong ko ong mene follow my own heart kata kalong wrong kam long biblical ngam kwa abandon hagi trucks jong setan nga kwa abandon hagi trucks ki jong me ko try nga kwa ban ai ka nuksa ka basotanat ba ka bangayok ka jing sem ka bana pun krek ka kubor kawan ka jing syai man sem ban ai nuksa ngalawat ki nuksa na ka Bible kawan sa phang jong Jonah kawan ka nuksa sa phang jong Jonah o Jonah kamon ka jong blai kalong nakasnong ka baudon ka bagerteng ka gat haper ki ong o blai ong ko Jonah men letsya Nineveh sanspa maili e nagataga jaka wong kata kadai kamon jonga Jonah kamon jonga ki trucks jonga Jonah ya gajing im jome kalong men mi nagat hefer ban let shanenebe ka bajngai ko basan spamail haki trucks jonga badra ya gane ka kubor ka bangadon persya ya gasnong nenebe o Jonah ule kumno haga jaka ban let sekata ka trucks ka jong blay ula shnai la ka jong ka trucks ngam tip bot ya la ka jong ka donut ngam ong gibreu mentana follow his heart nengam tip u bot e ka truck jong setan nengam tip ka Bible kam tho e kata anela tho about Jonah ula mi na ka snong ula let lenti lais ngi ban poi sha jopa but on the poi ha jopa ula thet ticket ling ula mi na jopa ban let chatarses ka bajingai kumba arajar sanspa kilometare lais ngi na yeng ha jopa ka jeng jong una jopa ban let chata ka sompor kumba shibanai e ula jet ya kata ka jinglet denti udon haki wrong trucks udon haka wrong side jong ka mon ka jong blay bangakwa banong para samla ba e jonga kalenti haka wrong side kalenti haka wrong trucks kalong ka ba shirkai ngakwa banya tu ipiki para samla ka ne ka jingeseng kalenti jong Jonah on the election in nebe kalong ka ba e ho wa banya lap ka gospel jong Jesu Henry on the right track kanom long kalenti ka ba shirkai kalenti ka ba yaj ban let shatarsis kalong on the wrong tracks but on the wrong tracks ki don ki spiritual accident ki ba shirkai
Ujona ondala poya sideng jong kata kajing let lenti. Ulamat ia ka dujok hapertai. Ujona ondala poi hasiteng jong kita ki rong traks ki bamdei ka mon ka jong play ulamat ia ka dujok hapertai. Nakata daw kawan ka jing syai men sem ka bang nak pen krek kan ka kubor. Ban keli ki kun samla. Lada pidon haki rong traks. Lada pidon haka rong side jong ka mon ka jong play. Nakwa ban keli haka ni ka por haka jing yal tiga jong ujona. Pidang don hai. Kawan ka jing keren ka jong men sem ko jong play. Ong sngow tenat lada ki kun samla kidang don tengah po jopa. Namar dang la ban kelawut wut. Dang la ban pai wut. Yo don ki samla ki bala don ki rong traks dang don hagalen tisha jopa. Dang la ban pai wut dang la ban ongko try shem yang atry ngam kwa ban yat hagi ni ki traks jong ka protei hagi ni ki traks jong ka jing soba jong ka hagi ni ki traks jong ka jing kwa brai jong ka do hagi ni ki traks jong bam manhi nama ki long ki traks ki basher kai kin sayalam ya ka jing im jonga sigi jing jot bagi jing ki basher kai. Aku apa nong ki samla ba i laradang don tang kendiat kelaga bamut no kan mentah yosmo pai no ongko try ai ngan le correction no mentah ka sngi ko try ngan pai sashi sen pat hakilen ti ke ba me khot yanga ujona umen simo bleng ngat ula keren habu yak kejat lai sngi umen simo bleng ula tit jingkang wanong ko jona you are on the wrong tracks jona open air. Boy hajopa, ula yang lain ban tiket leng lah sih. Umen semlo angko jona, you are on the wrong tracks. Medan hagalenti ke babakla. Melon on the wrong side of the will of God. Medan hagal liang ke babakla naga mon ke jong play. Kan saya lami me, syaka jing jot ke basher kai. Ujona open air. Baru keo hagaleng. Bandala keo hagaleng, there is no returning back. On la kêu kaleng don por si ban pai kaleng kaya sa khmat bet bat ka ba up ka dei ka jing ye kendo ye ka dujok ha ka protei ha ka jing im ka jong jona ngadwai yo play ki kon samla ba e jonga ngawan ra ka ne ka jing maham naga sten ka jong play naga khubor ka ba wan rengkat ba jing dwai ha ka ne ka jing seng la don ki kon samla ki ba don ha ka wrong side ngakwa banong para samla ba e jonga what up hadu bandon ka por banom don turning back show ongko try ngan pai no menta ko try ngan pai no menta pio so kon samla ba e jonga pio sngowi kata ongan pai no menta ujona ula yat laga yat ula mahade kai ia ka hell experience aprthei nei ngam tip yodon ki khon samla yodon ki prab ngai ba e chonga ki balai kendo ia ka bakum kane ka jing siaman se ma ka jing em jong pi ki badona kane ka jing seng la se pi ong ngalaya lengba ki lenti jong ka tuchok hi kajing im jonga ka kardit don jing suk kala long ko molong jona ngalapoi haga taga jaka namar bangala ya hagita ki wrong tracks ki pamya dei baga mon jong blai ngalapoi haga jaka kombau jona ulapoi kalak tang kajing im jonga ngalamat dia kata pilapan ong ni kejeseng dang don jingkermen ka story jong jona kayo tu dang don second chance amen dang don second chance wala pila poi hangta dang don ka jing kermen dang don ka second chance pila ban khot yano khot yo blay ngalong pi ubakrao ublay ubakrao ki kamba ublay ubakrao ka jing ia ublay ubakrao ka jing it ublay ubasotu yagita ki experience ki jing shem sim jong ka dujok ka pangimat ha protei usotu kita ki pastor kem la ban sotu kita ki rang ba balang kem la ban sotu kita I may ba e jong pi im la ban sotu kita and ray we have a big God ngi tanu blay u ba crowd u ba ngotu ya kita ki situation jong pi baru ong ko kon dang don ka second chance ban ken ria
naki trak jong ka dujok. Syaki trak jong ka lenti siya beneng. Amen. Dang don ka second chance ban kan ria naki trak jong ka dujok. Syaki trak jong ka lenti siya beneng. Ngaso komen mani tu ipi kani ko jong ani ka jeseng. Bakan ko kubak kada wana nga bang syong ban pen krea kolong bani tu iki para samla. Kiba ya lemba kata gijeng e. Bani tu iki para bang kiba ya lemba kita gijeng ya lenti. Bagadon ka second chance. Bat swa bangan pen kut ikani ka benta ka baar. Ka step baar ka khot aga jeng sisya ban long ki ba start. Kiba start, kiba syempang, ia ka mon ka jong blay, kiba dona ki traks jong ka mon bajanai jong blay. Ban ngakwa ban penkut ka benta ka baar, da ka baong sa sisen pat, ko ki kon samla ba jong ma pi tip, uman semu blay uba dona ki jeseng utip, ba ha ki traks kiba komno pidon. Baka jing duai jong kalong, larangi don ha ki traks kiba mia day baga mon ka jong blay. Ngin kelas wa bangin poi haka experience jong jona ngin kelas wa bangin tiket ling ban let sha tarsis ngin ong ko try correct yang try ngakloy ban kelaga mo try bangan ya haka lenti ka bade ka mon jong me long ki samla ki bastat ki batip ya ka mon ka jong blay but kiba done in his tracks. Amen. Bat kabenta bat kabalay, kabangala puli, kathok kumni kaong, katkot, kabakat nriw, kaong da kabaseus pa iya kapor, na bakis ngi kilong kibasneo. Kajing kot jong ka Bible, bangin pendap ya kita ki big dreams, bangin long ki ba crown naga benta ka buram jong blay, bangin long ki nong boat ki ba shisha yo blay, bangin long ki ba job ong ka Bible hang ni, seus pa ya ka por, naba kita ki sngi ki bangi im ki long ki ba sneo. Kalong ka ba pela, kapor kalong ka ba pela, kapor kalong ka ba pela. Kiba wan dia seng hang ni barokot ngia per, kadur ngia per, kasut ngia per, mo Sherman lale style ba, jongar ka style hi, nei kam style jongar tu men ru nei, ya tiat la ka jong kasut nei, hayeng kiba bam dok siar rudon, kiba bam ketung rudon, kejingker ku belai kalong kumtan nei, habang bodon pisah si pau hajar rudon, ubodon si pau lak rudon. Kamlong kumta, bodon si kelur rudon ngatrai, perab ngat jungi lo moba lebon beruspak ngatrai bodon kelur rudon, taingo yu play, mo play ker kui pi, apa pula, deh, nong ruai upan nang tem gitar, nang bom nang don, kajing ai jom play kaya per, Andre ka ba pula, ye ka por, u ayu ba meros ar posau kenta sisngi, deh, yu Sherman ar pusan kenta, deh ni am kumta. Sherman lak kerengak kli andai arpusan genta na ndai arpusau genta pastor kaju arpusau genta ki kon samla ki badana kani ke jeseng kan ai arpusau genta lai pentok ke bajete arin tok ndai arpusau genta ndai ka ba kwa ban ong kolong ba namar kan ni kadai kaspa ka ba krautam kani kadai kaspa kaba krautam kabau bleu ai dagi jing ai ke bangem la ban bat ikila ngem nang ban bat wa ai ar fu sau genta bat ka Bible ko hang ni pi kwa ban pendep ye gite gi jing thos new big dreams jong pi seus pa e ko por gen seus pa e ko por para samla ba e jonga kapor kolong ka ba kodor hadu kata-kata kapor kolong ka ba krau kata bau bleu la ai na ka benta jongi bat ngakwa ban ong pigi samla ban lengkot ban nom jrong invest ye ka por jong pi haki ki babha ki balong jingker ku ki ban penlong ye pi ki breu la ki nong bot ki ba krau jong utrai Jisu
Invest ya ka por jong pi hagi ki babha ki balong jingger ku ki ban pelong pi ki breu ki bakrau naga benta ka buram ka jong Jisu kani ka por menta kalong ka por ka ba bang ngedon mobile lot baro ngalapet sawat pen krek ni ka jingkren ka no ki pun lot por ki breu ki social media mo napet ni ki statistics ngam tip ki samlak anu ki penlot Dai kabahek duk ki ong tang social media kita mapelut aduk san kentaro. Telai kenta tepat bak ki penlut nei. Biang. Ngasi ong ki para samla, ngakwa ban ong pi menta. Saba. Pi kinong sna social media. Like not ki jing pulikot ki babhang ong kata mo. Nakrenik entertainment. Itu kinong sna. Kila pelut ke por, kila pelut ke por, kila pelut ke pisah. Ban lek kumno ban penbet je pi so ndala pila biu ma pi nang ruspa maki nei ngam ong wanam pet ngam ong wanam Kristen ki nenga kwa banyak thuai ke jing sisya ka nang pet ma pi nang ruspa maki ki ai podar tiak ki chondur ki ai Instagram mo ngam pale Instagram ki ong yo la le samlatan ngakam le Instagram nei magane ngawan ka we ke jing seng ka conference ka badong ha ol ka Kong kata kawe, kamdai jengko balang juga dari Kristian ni. Yang dah pim dan Instagram kamu pilat temen pelat emblong syuk penyetrikam teh ngelaso nang lek kum ngam tip syuk. Tinggi lek kum ta lapet tiak ngilapet bat ngidapet jang tu ngidapet silek kum tu nei. Kabang aku apa nong ki khon samla ba jonga. Invest ye ka por jong pi. Bante no. Bantai radian engkau. Amen. Invest jika por jipan lek kumno. Bantai ialah dia. Mendai ban siap penbet aki waipat. Habak haddo ialah dia melongai ki wai ki lakeu ialah dia melongai Namar balai ngibrai ngibang bat ngisyak syukur. Na kwa apa no pigi samla ba jong ka Bible ko ong. Ngan pois ka teks jong Bible ko basai kedar ko ong. Seuspa, nei. Seuspa ya kapor namar ki sngi ki long ki basneu pintit ya ki jingkerku dai da ka invest da kapor jong pi pintit ya ki degree badon buram naga banta ka jing pule jong pi invest da kapor jong pi pintit ya ki kam ki bakrau ki ban long ka jingkerku ye pi ka yeng ka sem bar ka rip ka jaj benreu invest da kapor ya ka pisa imei dang ai te dai Darai mei ai mentang kelibun kesim da kalun ru yo nei ngasih duai nga perkat ngong ani banda yo porte ngan pan lun ne ka porte mitip yo lun ka port yo lun samla ka port ha seli pan lun don lun ka port an yo lun tengah kwan poi ka port biang bangalong sketri jong ka chelong stay circle jeseng samla ba morgan ilong district ba morgan mo ini habru biang sirham biang Kakak tu puang yakit mengi, keempat day ke distrik, ke day ke Shillong, satu circle, kan tup ni ke balang baro, day, day yok lun dengan pan lun, poi biang satu, day, nah, tahu para samla ba jonga, banom babe, ong ke Bible, lek kumno, seuspa, ye kopor, kelaga pemut, lara pila penon kam bakala, ya. Kapor, lara penon kam bakla. Ya kapor ka bakodo ka bau try ula IP nga shes ngobat ong ba. Kadehi ka pop larang ngem seus pa ai kapor. Hap kala ka pamut. Kadehi ka pop larang ngem seus pa ai kapor. Langi penlut hagi por ki bam day. Ban penlut. Kadehi ka pop yala de ningkong. Namangi syukur yala de te. Day. Pakani ki jiseng ngadwai uleu nyarap ingi. Manong mangin long kenong bot basisya jong Jesus ngan lek kumno. Ngan seus pa ya kapor ngan tay la de kenang ba kajing im jonga kanwan ra ka burom yano yau ta ubang along unong bot nei ngabot yano yau jisu bat ka bakut jonga ni ka point kidon sibon astang ka basaw kar khot ka bakhat pra ka ong batuat long pi ki babu at dagawan haga baga don kajing kenwen hanre tu long ki badap dau mensim
Kata kadai, ka senjam ka bakaduk ka kuak ban bu ipi. Ka senjam ka baka Bible ko ong long pi ki bala dap dau mensem. Balai upor ong kumne namar ka tip ngitip haga jinglong ju gibreu daga bor jong ni bonsen ngitlot. Daga bor jong ni bonsen ngemla ngem don bor ngi duai men step men met ngi klet no ke ga bang ngi duai ngi le percaya ga mon ga jong blai ngi duai men step si teng sing ngi klet no nang trau por wang ni tolong pi ki ba dap dau men sem ba ko jong blai namar balai u sekaria kal nong ga ba sau kar khot ga ban riu ga bang ngi la ba ga tuat khot bible kong daga buch daga bor henre duai du mensem jonga ong utrai para samla ba hi jonga haba pimla hagi jing yai lenti jong pi ka bible kai thu sha yang ne ba u don u mensem ba kho jong play u jisuang ngan pha yo mensem ba kho on da wan u mensem ba kho un le kom no on pen ko bor ye pi kam ke apostol kal nong ka baning kong kat khot ka ba pra ngan pen ko bor ye pi ba pin long ki nong pla yanga daga bor jong pi daga bot jong pi hanre daga bor jong woman sem ko jong play nga duai u play gani ga jeseng bo try un pun kup ingi kon samla daga bor ga jong man sem ko jong u pinda pule ning kong korin kal nong ka ban rew kal khot ka ba khat khandai ar pho sngotanat pas ngap ngakwa ban kren ni ka tu man pun kut tat ning kong korin kal nong ka ban rew kar khot ka ba khat khandai ka ba ar pho ko ong kum ni sabha ngin da pule nga thang ngin pat thaj ne ngin pat thaj stang thendiat ang biang amen amen ning kong korin kal nong ka ban rew kar khot ka ba khat khandai ka ba ar pho ko ong kum ni hato phim tip baga ta ka met jong phi ka long ka ying shong uman sem ba khoj uba hapo jong phi ya uba phila yo nau ble bat phim long ki jong ki hi namala thet ya phi daga dorba te namar kata to pendan burom yo ble haga met baraka men sem jong phi ki balong ki jong ble to tip ba ka met jong phi ka long ka ying shong jong u men sem ba khoj ka met jong i ka long ka ying shong jong u men sem ba khoj na ta dau pol wong tu long phi ki bala dap da u men sem ba khoj dap aga met jong i habau men sem ba khoj u dap ha ki ti jong i ki nong ki ti bala pen sle haba kin tho ya ki khulam badai ban tho kin tho daga jing start jongi rengkat gaji pan slek ga jong mun sem ba kho jong play kin tho ya ki ek ba bha ya ki ek ba crowd ya ki ek ba long ka buram yo play na mar balai kani ga kti ga dega bala pan slek shong mun se kti menta bun se na ga jing mut gi bre ba kren ni mun sem ba kho ki mut u shong tang ha ban ya lap ta nei upun slek tang ka sentur ban kren ko ba kren u ba meros handai ngak kwa banong ka bible hang ne ko ong ba ka met jong phi ka long ka ying shong jong u man sem ma khoj habau man sem ma khoj u shong hai gi jing mot jing par khat jong phi u dap pura ki jing mot jing par khat kin mi ki great ideas na gi jing mot jing par khat jong phi na mar balai ka don ga jing pan slek jong man sem ma khoj phi nge kata para samla kin mi ki great ideas ki jing per khat ki bakrau naga benta ka perthai naga benta ka buram jong play na ta kam ka bangi trai naga benta ka balang na mar balai usong mun se ma kho jong play habau mun se ma kho jong play usong hagi khmat jong ni para bangai bai para samla bai jong ni ki khmat kin long bala pan slek te ni yo i ya ki jing yo i ki bakrau bala ong mane u joseph u i wat ikit klor ika sengi ka bagi beriau tu ko kim jula ban mudur ban perkat ui ke bakum kita gi dreams ngadua yu blai para samla ba e jonga bagi para sabakin mi nang de gaji seng bo blon pen slek yangi daga bor ka jong men sema ko jong blai ki ti ken long bala pen slek ki jing mo je perkat ken long bala pen slek ka donot kan long bala pen slek ka met jongi kombong ka tien jong blai kan long ka jaka ka bau dap men sem jong blai amen
pi mentak ngilaya keren yaki spirit filled Christian, anointed Christian. Nganong pi kidon tanga ka pulpit. Kidon naga pulpit kasasneu ka percaya dokat nebi. Anointing ka don tanga pulpit ban ya lap ban pen kelon iki breu ban pen pau ka bor ka jong play ki berkat kata ka de ka spirit filled, anointed by the Holy Spirit. Kata ka la ban de he jing seng. Andai ka bang akwa ban khot ipi ki samla ki badon akan ni ka jeseng. Ka bang idon kam menta ka day ya ki spirit filled young people. Ki kon samla bala pendap do man se makho jong play. Ki kon samla bala anointed ki ti jong ki jing mut jing perkat jong ki. Mdei bakin yeng ha pulpit bakin yeng ha ki jaka ki ba crowd jong ka perthai. Mdei ban pen kelon ki prabangai hayeng mane ban pen kelon yau setan ya ka bor jong ka jing dom ha ki ta ki jaka ken. Kaba ong hagi evasasi tol nong kaban reul khot bakat ar bagat ma jongi kam day yaga snam bar ka do pikir mau ka tu kat ma jongi kam day yaga snam bar ka do ka day yaki ai yaki jing paman baken jaman sim ki ba don gi jaga beneng ki jing paman baken jaman sim hagi borsen syar jong ka perthai manuban pen khlem yaki nang ni na pulpit em ban pen khlem day bandon ki Daniel Shadrach Meshach Abednego kiban yeng haka yeng ka jong sim ban pen kelem ye ki idea bab kenjado ki idea bab persya belai ban pen kelem kita ke jakang idon kami ke spirit filled Christian. Pisong tu para samla ka khubor ka bangadon pi ka janmit. Amen. Pisong tu ka khubor ka bangadon pi. Bon sen ngila duai banong ko try to pen sle bangan rai special number. Amen. Kata kalong ka babiang. Bon sen ngila duai to pen slek ka kwayar kata kalong ka babiang handa nga kwa ban ong ipi menta bahaka ni ka jeseng natra nga skon ban krena preng jo piki samla pidang don ka por pidang don ka jing start ba pen sedang temai bonong ko try baga je pen slek jong bleng kalong halo jong pi baga we ka si pin yeng hagi jaka ki ba crow Om ban pen kelem anointing ki prabangai apa yang mani ban kelem mani kalon dai kumta hanai bakin kelem ki idea jong setan haki bor bakan jaman sem bakan jabneng ki ba bor jingdum ki ba lek persya ya ka jing trai ka jong play William Wilberforce way naki MP bakrau jong gari England bala long instrumental ban pendo ia ka jing kayim rau ia jing rim rau hi aga perti borok kowe mulai yang akle aga por ka baudang samla ula dei ubreu uba start uba paunam uba ki breu ki tip yo naru udang samla po ri England haga sngi ula kop de setri ula lek bore Ceyeng jong pastor John Newton tu batau jero Amazing Grace. Wong ko pastor ngas ngo kumba kamon jong blenga kalong bangan long pastor no. Man lingkot John Newton andau le syong maruang ko samla. Ngam kwa yeme mencoba tay ketin jonga. Ngam kwa ya me ban yeng haki pulpit ngakwa ban me ban yeng haki jaka bakrau jong garu England haki jaka bam snaan jong garu England nama de hangta men wanra ye ka jingkela ka bana pulpit omla ban penkela hangta haba men yeng men penkelem lakin tien ki ko Bible ya kita ki jing maman tongen da pulie Efesos kalong kaban driu kanang bagi samlakin bat bai katu terkhot ka bakhat ar ka ongkum les ngap ha naba ka jingyale jonga kamlong ka snam bat ka do handre ya ki hima ya ki bor ya ki nong sensyar perthai jong ka ne ka jingdum ya ki jing baman bakken jaman sem haki jaga beneng ka jing khot
ya kita ki spirit fill ki samla bala pendap dau men se makoj ki samla ki bas ngotu bagam met jung ki kalong ka ying shong jong men se makoj kalong ban ya le ya ki ni ki tma kim dai ki tma ka snam ba ka do han dai ki tma ya ki jing sen shar perthai jong ka ne ka jing dum ba ki jing paman ba kan jaman sem ha ki jaga beneng ban pen kelem ya ki jing tre jong setan ki bau tre ki ni sngi ki pamenta ban pen kelem biar ki jing tre jong setan ki bau tre ki ni ki sngi pamenta manai tu ipi ngawan apa odisa habalong jing seng kata ki seng ka mangadon ki wan pet ki pulit namar balai namar bakren da ka pareng ki ngut ba udei dei unong kren apo India kari India kala nang kim hake jing syakri blai para samla ba e jonga gidan kam ki khon samla ki ba wala pendap daga bor jong mun se makoj ba pin keu haki jaka ki ba krau jong ka jing sensyar hakari India ka ba krau jongi Sansnem shiposnem nang ni nagani ka jing seng ken mi ki samla ki ban shong ki jaka ki ba krau ki ba long ko molong u Daniel ko molong Shadrach ko molong Meshach ko molong Abednego bau bleu pen kop iki de ka jing start blay open slek iki bat haga jaka ka bakim ju ken yo blay jong kari Israel i haban buram namar balai ki don gini ki brio ki bau trawla pendan kami pi para samla ba e jonga kata kadai ka jing duai jonga ka bang akwa ban khot ipi ki para samla ba e jonga tongin long ki bala dap dong men sim ki ba ongko men sim ba khot jong blai dap haga met jonga penlong ya ka ka met jonga ka temple la ne ka yeng shong ka jong me ti jonga ken long anointed ban wan ra ya ka buram ba ka jing crowd jong me ko trai ban pen khalem ya ki nong sen shar ba baman jong setan ki ba long persya ya ka bol ka jong blai ba im nginong ko try ai ke jing mo jo berkat jonga kin long ke bala pen sle do mun se ma kho jong me kin long ki anointed mdei tang bangan ya lap hang ni hana bangan yang ki jaka ki ba krau naga benta ka borom jong me so tenat ka balang blei lumo ba anong se ki la pen kre ka coaching class kan yarap ka coaching class kan yarap Andre ka jirap ka ba krau tam ga dei abakin mi ki khon samla ki ba ong ko try to pen sle yanga bahakan no ko jaka ka bang yeng ka kti jonga kan tre kam da ka jing pen sle amen to pen sle yanga try hakan no ko po bang adon kam mania perkhat ki kam ki jam ki ba krau ki perkhat ka jing bot jo perkhat jonga kan perkhat da ki jing pen sle ka jong man se ma kho jong me tu pen slek yang ko try ya ki khmat jonga bagi khmat jonga kin yo i ko try ya ka ka baki we kim yo i kin yo i ya ka lenti jonga jingger khu kin yo i ya ka lenti ka bakrau ka ban long ka boram ka jong me nga duai u play ni ka jeseng ya ki khon samla ki ban ko ngo ya ki ni ki jing khot ki jong u try ka team ngalong u how grace ngilayo ka jubab ne nga umeras ngalong u ngalong na markata unang bojong Jesu and God is my standard no compromise habaki don kijing bamla kidon kir ngading berhem na kaduan ban kenta amen nga habang ngamla nga yang yalap ipi ngamot ngalong perfect ngamlong perfect nga Kidon kijing mamla ngong ko try to kanta to yai kanta yang balau lo kanta ngong ko try give me big dreams kisamla naga benta ka buram jong me bangala ai ki saut lagi senjam ka bening kong sedang na basdang kendit tiano na kijing kan oi jong ka pertai na kijing kan oi jong ka jing jai to kendit tiano oh Chris there is power in the name of Jesus Daga bor ngem la, don ga bor kerteng ke jong Jesu. Nang ta, ngin cek, ngidon na em, in
his drugs. Nengi dona ki wrong drugs, ngi dona ka lenti ka ba ma menta, ngakwa ban ong ipi, kala ka ba mot no pai show try. Ai ka ka correction ka ba wan, na ka khubor mneng. Ka balai, ngi kloy ban invest ka por jongi. Ban seus ba, na ka banta ke ba ba, ke ba long jingger khu, bat ke ba khrao. Bat ka ba kot ka ba ngakwa ban ong, ka ba ngalabu ka long, bangin ong ko try. Ai ba ka met jonga, kan long kaying syong bapura jong mon se makho jong play. Ai baga met jonga kan long kaying syong bapura jong mon se makho jong play. But ai ngan yo e kan anointing ko try. Haka no kono ko jaka ka bangadon. Laga long ka berit ne ka bakrao. Ngan trekam da ka jing pen slek jong me. Ban wan ra ai ka baba. Ye ka jing kurku. Bat ke bakrao na ka banta ka buram ko jong play. Ublay, udon kaming ikon samla ba e jonga. Bangi long kinong bot ba sisya jong Jesu. Idon bon ki kada ung kwa ban penan kami ki. Kwa ban penan kami pi. Amen. Ukwa ban penan kami pi. Tang ba pin ong ko try. Haga ba kut pinda puli ban pun kut itu khubor tat. Anda ulap dep kentai wi saya. Tong anda puli ka tuam pun kut tat. Isaya kalnong kapan riu. Anda ulah kentah pe ongkum ni. Pangan puli ka dekat khot kapan nyau tertek ongkum ni pe. Sabha. Bat ulah kta ia ka sentur jonga da u. Bat ulah ongru akmi. Kani kalakta ikir yang sentur jong me. Te ya gajing bam hok jong me la weng no. Bari ke pop jong me la pen khod no. Te ngalayok sngo jing sawau trai bau ong. Ngan pa ya no baru eu ban let naga benta jonga. Ngan pa ya no baru eu ban let naga benta jonga. Katukot khot ka bahari ka ong kumni ka baya buat ka ong. Te ngala ong ngahang ni tupa yanga ngadua yu play ki kon samla jong ka district Shillong ki badon kan ka jeseng kinong ngahang ni trai pa yanga bar ka jing khot jong nga kamlong tangga kam ka jong play ka jing khot ka bakar pangka bangadon kolong bangin yeng kum ki anointed servant of God haman ki jaka ke bangiyeng kapol pet kam day tang ka jaka ka bangiton kami ka jepan slek ka jong play. Ki jaka ke bangi syong, ki jaka ke bangi tray, ki day ki jaka ke bangiton kami ka jepan slek jong play. Ka perthai ka sneu kat ni na marbale. Ki kristan kila ia ka sweet anointing of the Holy Spirit tang apo pulpit. Nga dua yu play menta ngin mi nagani ka jinga seng destek nong ko try ngan ra ko try. Daga jepan slek jong me ko try. Ye ka bor bapura jong umon sema ku ka bor jong ka gospel kat siya bangalet naga benta ka puram jong me ngalakut ka kubor bat ka bangin ele kalong ngine duai ken ngine duai klem ka bor jong play mla le eru em na kwa bangin duai ngine dem me ki kle ki badon hajrong, ki badon sepo, ki para banget paro. Kaktien jong play kala keren yang ini. Tungin yet yala jong ka donot. Ngin keli. Yodon kam tam ki badon ki wrong tracks. Yodon ki badon ki lenti jong ka jing ma. Ka basyur kai. Yodon ki badang yot tia. Yodon ki badang ken oi ka pertai lengai. Tunya doai jar-jar, nginya doai jar-jar. Nginya pelong kapor jong kajing kot jong bot. Kapor jong kajing IT la de. Temai hau try. Nginya dem ki klik nginya doai jar-jar. A try malakren lang magaktian ka jong me. Malakren kerpang yanga badiki kon samla kerpang ko try. Ngayeng ang ne ko musyakri jong me ko try. Ban pelong kajing kot ya ki aplay. Bagian penkentang sa sisen pat ko try. Bagian kot jeng buat temai utrai.
ya rap ki kon samla ya rap ko trai ya rap ai bor ki ko trai nginyo i ka bor bakra wa gerteng jong me ni ga je seng ga jing pelat jong me kat me na dem ki kle ina ya duai ngang kwa ban duai gerpang na ga ban ta ki kon samla ki ba ong ka ban kong ngakwa ban kela ka pamut ban kasui ngala jengai na ka mon ka jong ple ka ba ki ba sutu ba ka lastang kenriang ki lastang don ka wrong side jong ka mon ka jong ple u ple ula kren pi ni ka jeseng aku abnya doai bat pi bat ka balai aku aban doai gerpang ki kon sam lagi ba ong atra ya rap ya nga ngan yo ika je pen slek ka jong me nado ka ni ka singan mi nang ne bat kata ka jing pen slek ka jong me ko try bat hang no ba ngadon ka je pen slek kan donanga bat naga benta ka por ngini abanya doai ya kwa ki baton kam me ka jing doai so ba ban ra ki ti jong pi kat bangene dem wat nam pen buat ya no ada boleh ukuran ra boleh ukuran wat ra ngasih ongom ta ke jeseng ra ki ti jong pi begitu ke bala ra mengakwa ba isyai ba yeng ga jong ga pidon paro yeng ini doai ke baton chapo aru umdan ba i pi ngamyo i pi ande mun simu boleh khot ya pi yeng dang don pila ban yeng kat kini ke bala yeng doai ya ke ke boleh ukuran na pi lada pila pen sosi pan maaf no dang don pila ban yeng pi ko ai ka bot ka jaman slek ka jong trai ban mi nang ni ban ong trai ngan job ngan pret that ki jing jong ka perthai ki tan baro pila ban yeng ki bala yeng nang duai ki bang nang duai sabo ru pila ban yeng dorang don ai ka ding bneng ba ko amen sim bahkan trôi ding neng susu dang don pila ban yang support pila ban yang sabar pila ban yang kani jing trai ka jong men sim ma kho jong ble ding ba ko nap neng kan ha phanga sar sin ngen ruai ai ka ding neng ba khôi pila ban yeng ki choir ki nong tem ki badan kami ka jepan slek ka jong try pila ban yeng dang don pila ban yeng kloi dang don pila ban yeng pen kentang ni la de wat pe chuba meras wat sngo ba khot uba meras sngo ba khot uman sema kho jong ble yepi yo sngo ka sur jong man sema khoi ba khôi nạp nên can ha phanga ai ka ding nên ba khôi đang đón pila ban yang ni ko por siapa ru pila ban yeng sngap ka sur jong man se ma kho jong play sngap ka sur jong man se ma kho jong play nên tu wan hian no thang do ki pop baro ai ka ting ba khut nap neng kan ha phanga ngan batai pingin le kum ne ki bala yeng baro ujisu uyo ep ki jing kit bakya ki jing jong ga jing em kino uyo ep ya tho au jisu ngine doai bat lada don pat ki prabangit ki bakwa ban kela ka bamut phim so hon tang mayang pila ban wan sakmat ru mele ki pastor kin duai ki nyarap yepi nama ki don ki pala kela bamut ki don pala pedang yu jisu tang ka jing pen thamai kala biang handai phim so hon don kan ru jing so pi pakampat biang dakwa ban wan sakmat ru kat banginai duai ni ki we pila ban wan idoni pastor idong sigi jo trang nya duai na ka banta jong pi la raso biang duai ya tho au jisu ye ki jing siam jong pi baro bat kut jing mot thamai bo blen pen ko bor thamai pi secara ka bo jong pen klem ki jing baro don bor aga gerteng ka jong jisu tong nya duai lang baro ni ko bor ni it su jisu hallelujah try ba e jong a hallelujah try ba e hallelujah try ba e ni duai ker pang ko try ye ki kon samla ki para bangai ba e baro ki bara yeng ko try
ngayeng hang ni kamu syakri jong me bala pen kubor bangan ya lap ya kan ka kubor ko try ngaduai gar pang nagabenta jong ki way pai way ko try bai jonga gijing jong gajing im gijing ya le ko try gijing sha job don able ngaduai ko try ning kong ya gajing map jong me ko try ka ba malakular ko try bansat ye ki daga snam kalbari jong me ko try bai jonga bagi bor jong ka pop ki balat sno aki ko try ki bala long ka dak jing mong ki bala long ka jing so si ye ki ko try bagajing map jong mekan long kerpang ko try naga benta jong ki ngaduai ko try be jong ha man ai bore ki bagen sedang naduk kan ka sngi ko try ye gajing im ka batmai ko try be jong ha kin kerterno iki bor jong ka pop iki bor jong ka perthai iki bor jong ka dok ko try daga bor briu ko long ka bamla ko try enre daga bor ka kerteng jong me bare ka jepen slek ka jong mon sema ko jong me ko try kini ki kon sam lagi para bang kini yo ka jing pelai ka bakraw ka kelemat ko try aga gerteng ka jong Jisu ban nga duai gerpang ablay gitu ablay ke bara preng ke jing telot ablay jong ka dok ke jing telot jong ka jing long samla ko try ke bala ban bor usaitan bagi jing kwa brai ko try ngi duai ablay ye ka jing pelat ka ba pelai ka jong mensim ba ko jong me ko try be jong a ngi dapen kelem ko try ke bor jong usaitan ke bor jong ka jing dum ke bor jong ka dok ko try kam kraw ka gerteng jong me ko try kam kraw ka bor jong mensim ba ko jong me ko try tu da long rengkat bat ki tu da pentemai bore ki ablay be jonga ki samla ki ba me ki ba kwa ablay ban yo ki big dream sablay ki jing pot new ki ba kraw ko try ba kin le na ka banta ka burom ka jong me ko try ngaduai tu bet sembai ha ka dok nut jong ki ko try ki jing pot new ki ba kraw ablay ba kin mi ki kon samla ko try ki ba la pen sle ki ba la pen dap do mun sem ba ko jong me ko try ba kin yeng ha ki jaka ki ba kraw naga benta ka buram jong me kota to sei ki kon sama ko try be jonga to pen kubor ki ablay be jonga daga bor ki kemla ko try en re daga gerteng batan bor ka gerteng ka jong Jisu bar ka pen slek ka jong mun se ma ko try ba ki jing tlot jong ka kin hap no ko try kin yo ka bor ka batmai ko try kin kut jing mot thamai nang ni kin mi ko try kin job ko try ki jing kin one ki jing le kin one ko try en re kin job ko try namar ki de kin bot ye me ko Jisu ba e jonga shim yagi kon samla baro shim yagi parabanget baro ko try ngi dua gerpang ko try ki tiga ba ya lama ki jing ki bak thang ko try ki je kan do jong ka dujok aprothei ko try namar ki jing bakladen ti na ka mon ka jong me ai kin yo mat pat ye me sa sisen pat akan ni ka je seng ko try ma ye ki pen thamai ki ablay shim ki ablay thau thamai ko try penlong ki jitau ke batmai sa sisen pat ko try ngila doa ngila IT ke barok syame ko try kini gidi ki kun jong me ko try ya rapkin bot ya me bar ya lame ki asenda jong me ngila IT ke barok syame ki prabangai barok ibala yeng ko try kini yo ke jeng bentamai bor ni kesengi aga kerta nge jong Jisu ngi doai amen amen so basong ubleun kurku but ladon ki prabangai ki beton kami ke jeng doai banyak selok lu pilapan sawan ndalawai ke jing seng ru ngidon hang ni kidon ki pastor ngini ok banyak doai bapi batang ka wai lek daga jinget u blay u bakraw un long rengkat bapi yale daga jinget ngin job blay kurku naga bentak ke borom jong amen ngiango yu blay entah kubor kebedan bor kubor kebedai por Ibalayo harni kanok pai sengi. Ba kublai shibun Dr. Mirastara ni. Iga kubor pila sam ni ka janmi ngangai kalau jikurku yang hilang baro. Inyawai no ka jing seng jungi hani ka janmit. Ka bangin roi lang ka jing roi ban rius pa. Ka khoras bong hoi kanong ka jing job. Hoi kanong ka jing job. Ka jing job jong ki konu blay. Ngin roi lang baro dak bayang lang. Ya ni ka jing roi. Dabadap ka ni ka jing roi ng sohaban kerpat. Ya inong kren hi. Ina ke jukru penwai. Ke jung rai ban rius pa.
Gilong Trail Kut Ublay Baropat Gin Tray Hong Kya Katam Ublay Anda Utray Kapriso Un Sawan Un Kon Mansyong Ringkat Padu Ot Kan Long Ka Jing Chong Ot Kan Long Ka Jing Chong Ka Jing Chong Chong Ki Kun Ublay Ot Kan Long Ka Jing Chong Ot Kan Long Ka Jing Chong Ka Jing Chong Chong Ki Kun Ublay Parang Penkremen Taula Janwan Benda Om yang lagi kuti Anda Kinyo So Jing Bertalawan Benda Bernaya di syarat Ot Kan Long Ka Jing Chong Ot Kan Long Ka Jing Chong Ka Jing Chong Chong Ki Kun Ublay Ot Kan Long Ka Jing Chong Ot Kan Long Ka Jing Chong Ka Jing Chong Chong Ki Kun Ublay Tu ini wai no. Bada ka wai no jong kan ke jing sikri. Tu da ai ba ke jing ai ke jong Jesus Christ bo trai. Ke jing ej ba ke jong bleu ka pa. Lembat ke Jesus lok ka ba thiang ka ba pensai bor ke jong men sem ba khoj. Kini ke lai ke jing khu wai ken long ker pang. Bat ki khon samla baro jong ka district long ke ba don kan ke je seng bat ke bam don ru. Ke long reng kat ru bat ke ru kho jong me ke ba jan hang ni ba keleng ka perthei. Ki ba sikri bat ki ba saksi tom na ka ban ka kerteng jong me. Ke long reng kat na do menta. Syaru ki bam ju kotro. Amen.